Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjah thait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai ba thiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP ki la don, kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynlien. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin ym sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, ka 18 tarik kan hap. 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka khyndai shiteng ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Ka seng samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakob siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang, Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka seng samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakob ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïasiat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang ba nyngkong Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud green tea katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kuna ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Ba saw don ha phi ong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home center at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong, ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle, these are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, u la pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ha kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granit Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the center will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti kun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kun ïa khubor ka phara ka tnga. Khata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga dol Mahamat Gijani ko dabia. CM, MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut Ni Aradonga Unit PWD Sorokko Thari Otna Dabiang. Booster dose vaccination ko Otna Pachinghaha. Chikuma kapa khubor rang. Meghalaya ni SSA ski kapa rang ni dul kapa rang aro member rang Rama Rekam Rango jingjeng ata ni ko dakang aha. Jion Meghalaya Sorkar aro Education Department ko wamang ni jabungana man khugija kapa dormaha rang ko tharakin otchina tabian ni ko dakang aha. SSA ski kapa rang ni dul kapa rang ni news akan thung kapa rang na jana pani kata de yasal sumoi rango plak bosuni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalayanio namin nek nekani rang ko matnenga ini bajana pangaham. Salantio nang kapa cha ani rang ni dam rang salsana bat pat tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek nekani rang ko ba matnenga ini bajana pangaham. Indi ba sorkar wamang ni jabungana matna nang genik pa dormaha rang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine ki kai kine kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni delani chi aba chingatani ko dakanga. Jion aduk sorkar ni gecham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kam kha anio sorkar ni dingtang department rang na kha muk neta ni ko rap barap. Ïa ko aba chingani muksung ani ara hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung keparang na somai geta government department ni khubor rang ko na geta ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD Sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD Sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako neke bakan sorok ko thari tapani ko nanga ane phara katanga. Wilwila biapo donging kepa organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari tapatna kata thangka chamatani ko janapa ar mutmulan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa Aradonga Songona Ribai, ïa PWD IB ko nina kata ribaha, ïa chingni ribanio, lalu chenga ïa nok ni obosta rang ko nekaha, je ïa nok ni obosta, nengo jakhaleng kepa, nokko jakhaleng kepa busturang, jeke phalong rang, aro thusiani, andake awani, bathroom rang, toilet rang, ïa rang ko chenga nekaha, aro doga, khelki, ïa phlakan obosta dongjaha, maina ïa rang ra, an chingni nekanio, chowkidar dongja, aro nirok koba dongja, uni geman chenga ta alo. Meghalaya Sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thariko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na kata utna ba chengaha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aro immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa ko aba chengatani o dongpha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa uno booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi la sdang hangne ha jingshisha ka la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa nda ni khubor nga Sakantikon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, were the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres San Gines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synode's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support, and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ïohi ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem kiba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiemlieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan napoh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka jingkynmaw jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïadon hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien khamtam da kane ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiatlang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba ïasiat khnam ki dang bad mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingla ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka don kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei hapoh ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa u maw ki da kishin kiba teng klet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union, ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022, ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing, da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi, uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba kabuh ïa uno uno u mot ki riewkhraw, ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing, uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïaisah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, kiba tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta, kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British, haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit senti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaineh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangtei napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam nga tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren ki pynkynmaw ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh, para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong sha para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong une u Bri Hynñiewtrep ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïa ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiem kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam khuid ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei samla kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej kaba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih na bynta ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kan kiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weight bridge hangno, buh gate khyrdop hangno, lum khajna. Nga sngew ban ong ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun kiban ïada bad pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngew ban ong ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne nga wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la ïohi lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shathie shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap wei u dkhar hangthie hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngew ban ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka kwah ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki nongbud jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynklor ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren na kaba shai sha kita pyrshang ban wad kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei nangne shakhmat. Wat nang tieng, wat nang salia, lada phi ban jam ha ki lynghut na ki them jong ka jingïap, te tang kawei ngi dei ban kynmaw ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ka ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngew ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngew ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, khloo ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei phulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta. Haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh raid wat ïa kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association nga kren na kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule kiwei namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khleiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi kiba dei shisha ki trai ri ki trai muluk kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la hashwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nym shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien. Nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ka jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasuk, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka mynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi. Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka mynta. Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane, ba haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi la hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ki jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka mynta ka jong ngi. Namar balei ïa u, nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa u ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem Na mynta kine ki kato ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang 10 snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi kin dang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki ktien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army, kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw-Phra, ki hima Shillong, ki hima Maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai. Bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka ïit ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang puh lyngkha, lada u mistri u dang trei u dang shna ïa la ka jong ka ïing, hynrei tang shu wan u sangot ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada, hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi banse ngi hap ban mih ban ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka jan miet hi ngi la ïoh ka call na DHS, ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i program manager jong ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano decision. Ïa ba kaei ka jingkren jong ki, ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba MD ruh im don shane, ïa ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne, ba ki don, ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD sa wan la ki Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la ki Monday 9:30. Kata ka dei, ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, ma kumba ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM dei ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tang ba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tang ba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tang ba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang, ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, ka tarik kan hap. 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kata ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Te lada ka seisoh, ngin sa stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tang ba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kata ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kata ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat ïa kata ka jingong jong state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynthing ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tang ba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh ei haduh mynta ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka inside jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kitu ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management. Ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shim ki ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la na dong sha dong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shi snem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingïaid. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chivinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teiborlang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5-6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim la jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tang ba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary, Bah Milk Jala bad Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kumno mihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 hapoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba ki ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh, ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei, namar khlem ka jingtrei shitom lehnohei ym don u briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei, namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ki imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Seng Kmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngim dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba ngan ïohi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïai peit bad ngin ïai ïaid lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw dang ong ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok rwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin i, ba phin long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Catholic, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang. Ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi, kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata, to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun borbah u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long 1,30,000 na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long 1,30,000 phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang, ïa ka skhim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi kane ka sngi. Ba la trei shitom kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei bylla 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Madanrting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi ym shym shong thait, la wanrah ïa kane ka skhim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i, i donkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei nga ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngin ym ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skhim. Ma ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno phi na, kum long i BDO mynne. Ki donkam ka development ba shnong ba bun bha, ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki skhim hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki skhim, na ka skhim hapoh block, C&RD block, ki bun ki skhim, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moorman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u, khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Moorman, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi bad ban peit bad ban trei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan bad kumjuh don ka ruh ka dak ka sniew nga ruh nga kwah. Synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Ba lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lam shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lada kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party une ni, ka party une tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, ne ni sa hynriew na bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang yong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawei pa kawei ka party toh ba da ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Dei dei daw na ka liang yong nga sñiaw kumne wa em kane ka party, dei ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa ym toh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti yong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu yong i ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Te phi ïoh ba kiba bun ïa ki nongïung nongsem, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa ka thaw man ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, Class 10 bad Class 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep ki ban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Mih not bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai bathiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynleit. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, lada nga poi sha ka thong kumno mihkhmat, Ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, ka 18 tarik kan hap. 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Ka Seng Samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka Seng Samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong, u Bah Marco Mitri, u la ai ïa ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang ba nyngkong, Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kunai ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, u Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar tu ne phe yong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home centre at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, u pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ha kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granit Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the centre will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynjoh salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kane khubor ka phara ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga dol Mahamat Gijani ko dabia. CM MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut ni ara donga unit PWD sorok ko thari otna dabia. Booster dose vaccination ko otna apa chingaha. Chikuma ka pa khubor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang rama rakam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jion Meghalaya sorkar aro Education Department ko wamang ni jabunga na man kugija ka pa dur maharang ko tharakin onchina dabia ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thung ka parang na jana pani kata de ya sal somoi rango plak bosuni dam rangan thang dua ni chi wamang nuktang ko chalayanio namin nek nekani rang ko mat nenga ene ba jana pangaha. Salan thio nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pat tharake dam rang thang dua ni chi wamang nek nekani rang ko ba mat nenga ene ba jana pangaha. Endi ba sorkar wamang ni jabungana matna nang genik pa dur maharang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine kai kine kiba don burom. Sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni delani chi aba chingatani ko dakanga. Jian aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko ra barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike pakan sorok ko thari dapani ko nanga ene phara katanga. Wulwulip ïa Pudungying kaba organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari dapatna kata thangka chamathani ko janapa ar Murmulan Baksa Dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa ara donga song na ribai ïa PWD IB ko ni nang kata ribaha ïa chingni riba nio. Lalu chenga ïa nok ni obostha rang ko nekaha je ïa nok ni obostha nengo jakhaleng pa nok ko jakhaleng pa busturang jake phalong rang aru thusiani anda ki awani bathroom rang toilet rang ïa rang ko chenga nekaha aru doga khelki ïa pla kan obostha dong jaha. Maina ïa rang ra an chingni nekanio chowkidar dong ja aru nirok koba dong ja uni geman chenga ta alo. Meghalaya sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thari ko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na kata utna ba chenga ha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aru immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa kwah ba chenga tanio dong pha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid jong ka ri India. Te mynta ka sngi ngi la sdang hangne ha jingshisha ngi la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa ynda ni khubor nga Sakan Dikon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh-ïa. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, were the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres San Gines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synode's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem kiba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem Lieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan na poh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit. Bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien khamtam da kata ka dei ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiatlang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba siat khnam ki dang bad mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingla ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka don kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei po ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa tu maw ki da kishin kiba tyngklet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit. U la ïathuh ba ka seng haba ka buh ïa uno uno u mot ki riewkhraw ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïaisah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti nga tharai ba tang ha ki snem kiba tang 5 snem 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ha ki por hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh kata ka dei ka Phan Nonglait kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit senti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw ha kaba kata ka Phan Nonglait ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jajar bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaneh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ba ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren dei pynkynmaw ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh, para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang ki shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na kata ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa, shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong une u Ri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïa ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongliet dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam khuid ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei samla kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej kaba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bamtuh? Hato kata ka dei mo ka bampong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar kata ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Ka kyntiew la kwah kata ka jingkhuid jong ka suba, ka synshar ka khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno lum khajna. Nga sngewbha ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngewbha ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap uwei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngewbha ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ka sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka kwah ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynkulmar ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban wad kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nangne shakhmat wat nang tieng, wat nang salia, la phi ban jam ha ki lynti na ki them jong ka jingïap. Hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngewbha ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngewbha ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei phulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh roit wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid, nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khlaiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki paradoh parasnam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai, ki trai ri ki trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien, nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ka jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasuk, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka bynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta? Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang, da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane? Wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi la hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ki jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Namar balei? Nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan sha kane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem na mynta kine ki Katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang shiphew snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi ki nang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh u Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki ktien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki briew Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh, khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok long trai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army, kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw Phra, ki hima Shillong, ki hima ki hima maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army, lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai, bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka ïit ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang puh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing. Hynrei tang shu wan u sangmut ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada. Hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi, ngi man sing ngi hap ban mih ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Kam i don miet hi ngi la ïoh ka call na DHS ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i program manager jong ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba i ma ki kim lah ban shim kano kano decision. Ki ong ba ïa kaei ka jingkren jong ki ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, i ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne ba ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD ruh sa wan la ki Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la sngi Monday 9:30. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi, ka dei beit kata hi, namar kumba ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh ngi tip, ka jingkwah jong ngi, ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM ne ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tang ba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tang ba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tang ba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang, ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ha Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Te lada ka seisoh, te ngin sa stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tang ba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kato ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kato ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat, ka ïa kata ka jingong jong u State Head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynkhie ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh mynta ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la na dong sha dong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingim jong phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teiborlang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary. u Bah Mil Jylla bad i Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdonbok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba kin ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei. Namar khlem ka jingtrei shitom lehnohei ym don u briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei. Namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ka imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Seng Kmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngi dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ïa ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei kong tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïai peit bad ngin ïai klet lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw da ngong ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin ïohi ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang Jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Katholik Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasen Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Katholik, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sia kumne ki khun samla jong ka balang. Ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi, kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sia kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sia kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun bor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long 1,30,000 na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long 1,30,000 phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang ïa ka skhim pisa ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi, kane ka sngi. Ba la trei shitom kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu Na bynta ka shnong Hima Barting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa u MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shongthait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency ba la bor. Bad haduh kine ki sngi ym shym shongthait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i ki nongkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngin ym ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ma ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno phi na, kum la ong i BDO mynne. Ki donkam ka development ba shnong ba bun bha. Ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki scheme hapoh ka office jong BDO. Te kum la ong i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki scheme, na ka scheme hapoh block, C&RD block, ki bun ki scheme, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moorman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u, khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Moorman, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi bad ban peit bad ban trei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan bad kumjuh don ka dak ka sniew nga ruh nga kwah. Synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lam shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lada kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, nei ni sa hynriew na bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang yong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawei pa kawei ka party toh ba da ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Dei ni daw na ka liang yong nga sñiaw kumne wa em kani ka party, ne ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level, lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa, ym toh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti jong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu jong i ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Ki phi ïoh ba kiba bun ki nongïung nongseng, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa ka thaw man ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai bathiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynlin. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik la sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong tu ka meeting, kaei kaba mih na katu ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Ka seng samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakob siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang, Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka seng samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakob ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang banyngkong Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw bad ka da don ki dien jong ki nampliang hangtu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kunai ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7, 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar don phi ong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home center at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong, ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle, These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, u la pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granite Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the center will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti khun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kane khubor ka phara ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga dol Mahamat Gijani ko dabia. CM, MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut Ni Ara Donga Unit PWD Sorokot Hari Otna Dabia. Booster dose vaccination ko otna ba chingaha. Chikuma ka khubor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang rama rakam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jon Meghalaya sorkar aro education department ko wamang ni jabungana man khugija ka pa dormaha rang ko tharakin otchina tabia ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thung ka parang na jana pani kata de ya sal sumoi rango plak bosuni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalayanio namin nek nekani rang ko mat nenga ani ba jana pangaha. Salan thio nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pat tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek nekani rang ko ba mat nenga ani ba jana pangaha. Andi ba sorkar wamang ni jabungana matna nang genik pa dormaha rang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong khuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi ki nonghikai ki dei kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Atukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni dalani chi aba chingatani ko dakanga. Jian atuk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko rap barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD Sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD Sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike pakan sorok ko thari tapani ko nanga ane phara katanga. Wilwila biapo donging kapa organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari tapatna kata thanga chamatani ko janapa ar mutmulan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa Aradonga songona ribai, ïa PWD IB ko nina kata ribaha, ïa chingni ribanio, lalu chenga ïa nok ni obosta rang ko nekaha, je ïa nok ni obosta, nengo jakhaleng pa nokko jakhaleng pa busturang, jeke phalong rang, aru thusiani, enda ki awani bathroom rang, toilet rang, ïa rang ko chenga nekaha, aru doga, khelki, ïa pla kan obosta dongjaha. Maina ïa rang ra an chingni nekanio chowkidar dongja aru nirok koba dongja. Uni gemen chinga ta alo. Meghalaya sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thariko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na kata utna ba chingaha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aru immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa ko aba chingatani o dongpha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi nga la sdang hangne ha jingshisha nga la sdang baroh kawei ka state. Te nga la sdang mynta ha Rynjah. Bad nangne shakhmat ngan ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa da ni khubor nga Sakan Dikon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, Bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah, ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection Movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, with the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres San Gines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synod's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jing jingïohi ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei shatei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem ba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngew sarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiemlieh, ba long u riewshlur na bynta ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan napoh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthih tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngew sarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngew sarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri la ïeh shadien khamtam na ka bynta kane ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïasiat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biriai ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka ïasiat lang ba nyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba ïasiat khnam ki dang bad mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingïalehkai ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih kaba ka ryntih ka dang kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei hapoh ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka da don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da kishin kiba teng klet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud tip lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba kabuh ïa uno uno u mot ki riewkhraw, ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing, uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïai sah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, kiba tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta, kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British, haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit sianti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaineh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ba ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha por. Ki nongkren ki pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh, para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na kata ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangthie hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew, ba pynshong nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïai ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam, kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei u samla kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej ba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kan kiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ban ong ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno, lum khajna. Nga sngew ban ong ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada bad pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngew ban ong ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ka issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi ïa na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shathie shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap wei u dkhar hangthie hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngew ban ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka ban ong ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynklor mar shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban woh kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar na bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynklor mar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Nangne shakhmat wat nang tieng, wat nang salia, la phi ban jam na ki lynñiuh na ki them jong ka jingïap. Hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngew ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim ba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra ne kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngew ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. Mait shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei khulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta. Haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh raid wat ïa kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi ba ïeit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khlem. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi kiba dei shisha ki trai ki trai ri ki trai muluk kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim namnud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing ka mynsiem shynrang ka jong u. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïathuh, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka mynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka mynta. Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane? Wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi la hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka mynta ka jong ngi. Namar balei ïa u, nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa u ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem Na mynta kine ki katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hangne ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang 10 snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi ki nang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh u Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army, kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw-Phra, ki hima Shillong, ki hima Maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army, lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai, ba ngin ai training ïa phi, ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka ïit ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang phuh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing, hynrei tang shu wan u sangot ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u moh khiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh, ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada, hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi banse ngi hap ban mih ban ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, wat ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka janmiet hi ngi la ïoh ka call na DHS, ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh, ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i Program Manager jong kane ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano ka decision. Ïa ba kaei ka jingkren jong ki, ngi pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, i ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne, ba ki don, ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD sa wan la ki Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la ki Monday 9:30. Kata ka dei, ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, ma kum ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM dei ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tang ba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tang ba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jing, ïa jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tang ba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang, ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na katu ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Te lada ka seisoh, ngin stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam, ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tang ba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na katu ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan beit baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong katu ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat ïa kata ka jingong jong state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynthing, ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March naduh ei haduh mynta, ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kitu ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July, mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta, kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management. Ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha, ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108, ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shim ki ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la nadong shadong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff, bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shi snem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingim jong phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teibor Lang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, nga ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tang ba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary, Bah Mil Jala bad Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 hapoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba ki ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei, namar khlem ka jingtrei shitom lehnohei ym don briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei ei, namar ba dei namar ka jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ki imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Sengkmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngim dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ïa ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid lait lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka long ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrkiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin ïohi ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Catholic, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata, to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun bor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long shi lak laiphew na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long shi lak laiphew phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang ïa ka skhim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh kongsan mynta ka sngi, kane ka sngi. Ba la trei shitom, kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa kito ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Madanrting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap. Na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi em shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skhim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i, i donkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei nga ong ïa phi, lada khlem ka development ruh ngim ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skhim. Ma ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno pynah, kum long i BDO mynne. Ki donkam ka development poh shnong ba bun bha. Ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki skhim hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki skhim, na ka skhim hapoh block, C&RD block, ki bun ki skhim, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H H Mormen, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u, khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H H Mormen, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi bad ban peit bad ban trei ka kam kaba bha. 20 snem nga don ha kane ka rynsan bad kumjuh don ka ruh ka dak ka sniew. Nga ruh nga kwah ba phi synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem, khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, la shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lane kumba ngi ong, agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei jui. Ïa kine ki ITMC leh, nei ni sa hynriew bnai da ïoh por ïa. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party ïong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang ïong ki paidbah ne ba ka jingsakhiat hi toh kawei ka party toh ba dei ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka ïong i. Dei ni daw na ka liang ïong nga sñiaw kumne wa em kane ka party, ne ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level, lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa, ym toh dei ka jylla ïong i, hynrei ïa ka ri ïong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïong ki khon ki kti ïong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïong ki khon ki ksu ïong i ha ki por kiba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Tip hi o ba kiba bun ïa ki nongïung nongseng, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïong kane ka thaw man ki ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai bathiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP ki la don, kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynleit. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, Ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik la sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong tu ka meeting, kaei kaba mih na katu ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Ka seng samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka seng samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong, u Bah Marco Mitri, u la ai ïa ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang ba nyngkong, Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kunai ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki bor ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar tu ne phe yong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home centre at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong, ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offense in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba leh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, u pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki Khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granit Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the centre will start functioning within the short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti khun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kane khubor ka phara ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga dol Mahamat Gijani ko dabia. CM MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut ni ara donga unit PWD sorok ko thari otna dabia. Booster dose vaccination ko otna apa chingaha. Chikuma ka pa khubor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang rama rakam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jon Meghalaya sorkar aro Education Department ko wamang ni jabunga na man kugija ka pa dur maharang ko tharakin onchina dabia ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thung ka parang na jana pani kata de ya sal sumoi rango plak bostu ni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalaya ni yo namin nek nekani rang ko mat nenga ene ba jana pangaha. Salan thiu nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pa tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek nekani rang ko ba mat nenga ene ba jana pangaha. Ende ba sorkar wamang ni jabunga na matna nang genik pa dur maharang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh sha Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh sha Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine kai kine kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thari ko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni delani chi aba chingatani ko dakanga. Jian aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko rap barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike bakan sorok ko thari dapani ko nanga ene phara katanga. Wulwula biakpa dongenggipa organization-rang sorkar-chiko ia sorokko taritapatna gita tangka chamataniko janapa aro motmotlan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Da·alo chenga ia ara donga songona ri-bae ia PWD IB-ko nina gita re·baha. Ia chingni re·baanio da·alo chenga ia nokni obostarangko nikaha, je ia nokni obosta ning·o jakkalenggipa, nokko jakkalenggipa bosturang, jeke palongrang aro thusiani, andake awani bathroom-rang, toilet-rang, iarangko chenga nikaha, aro do·ga, kherki, ia plakan obosta dongjaha. Maina iarangara an·chingni nikanio chowkidar dongja aro nirokkoba dongja. Uni gimin chenga da·alo Meghalaya sorkarni Health Department ia jani 15 tarikko booster dose vaccination-ko Covid-19-oni champengna gita otna ba chengaha. Locality-ni MLA Shri Charles Pyngrope aro immunization-ni doctor officer Dr. B Maner iako ba chengatanio dongpha. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi ngi la sdang hangne ha jingshisha ngi la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa ynda alni khubor nga Sakantikon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmali bringing you the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Senate of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, were the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres Sanjines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Senate's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support, and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem ba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem Lieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan napoh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit. Bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien, khamtam da kane ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiat Lang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba ïasiat khnam ki dang bad mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingla ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka don kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei po ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa u maw ki da kishin kiba teng klet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba ka buh ïa uno uno u mot ki riewkhraw ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïaisah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, ki tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit sianti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi uwei pa uwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaneh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam nga tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren dei pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi la ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh, para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki imat kiba ïakren, ba i pynsngew, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong une u Ri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïai ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, ban pynsngew uwei u samla kine ki sngi u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej kaba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, tang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar kata ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Ka kyntiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno lum khajna. Nga sngewbha ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngewbha ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndai Lad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap uwei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngewbha ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla kine ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka kwah ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynklor ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban wok kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nangne shakhmat wat nang tieng, wat nang salia, la phi ban jam ha ki lynti na ki them jong ka jingïap. Te tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngewbha ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, ka dei ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngewbha ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei phulang ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh roit wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khlaiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa, u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki paradoh parasnam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai ri ki trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai, ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien, nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasngewthuh, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka mynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngi lah ban pynskhem ïa ka mynta? Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang, da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane? Wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi la hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ki jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka mynta ka jong ngi. Namar balei nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad nga ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem na mynta kine ki Katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada ka dei, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim. Namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang shiphew snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut. Namar ba ki khun samla hi ki nang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam uni u kong. Ka ri jong ki khyndai bah ryntih bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh u Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki briew Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher ba pher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army. Kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw Phra, ki hima Shillong, ki hima ki hima maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army, lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai, jong ka hima ai leh rung ban long shipai, bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka jait ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang phuh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing. Hynrei tang shu wan u Sangot ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada. Hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi man sing hap ban mih ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka jan bieit hi ngi la ïoh ka call na DHS ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i program manager jong kane ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano decision. Ki ong ba ïa kaei ka jingkren jong ki ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, i ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne ba ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD un sa wan la sngi Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la sngi Monday 9:30. Kata ka dei, ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, namar kumba ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM ngi ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tang ba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tang ba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tang ba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, kat 13 tarik kan hap. 13 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Te lada ka seisoh, te ngin stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tang ba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kato ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih te ki ambulance te kin wan baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kato ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat, ïa kata ka jingong jong u state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynkhie ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh mynta. Ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July, mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management. Ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la nadong shadong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingim jong phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teiborlang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary. Bah Mil Jylla bad i Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba kin ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei. Namar khlem ka jingtrei shitom lane ym don u briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei. Namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ka imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Sengkmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngim dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei kum tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka long ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok ki jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin ïohi ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang Jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Katholik Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Katholik, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang. Ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi, kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot bapei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun bor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long shi lak laiphew na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing baduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long shi lak laiphew phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot bapei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang, ïa ka skhim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh kongsan mynta ka sngi kane ka sngi. Ba la trei shitom kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Hima Baroting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa u MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency ba lam bor. Bad haduh kine ki sngi em shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i ki nongkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngim ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi nongkam ka development, nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ma ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno phi na, kum la ong i BDO mynne. Ki nongkam ka development poh shnong ba bun bha. Ha ki um bam um dih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki scheme hapoh ka office jong BDO. Te kum la ong i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki scheme, na ka scheme hapoh block, C&RD block, ki bun ki scheme, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moorman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u, khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu. Namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Moorman, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi bad ban peit bad ban trei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan bad kumjuh don ka dak ka sniew nga ruh nga kwah. Synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lam shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lada kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, nei ni sa hynriew bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang yong ki paidbah neibhah ka jingsakhiat hi toh kawei pa kawei ka party toh ba da ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Nei ni daw na ka liang yong nga sñiaw kumne wa em kani ka party. Neibhah em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa ymtoh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti jong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu jong i ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Te phi ong ba kiba bun ki nongïung nongsem, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa kane ka thaw man ki ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep ki ban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai bathiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynleit. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kumno mihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki company ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik la sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Ka Seng Samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakob siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka Seng Samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakob ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang banyngkong Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kuna ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki bor ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka setiap ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar don phi ong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home center at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle, These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Ri Khasi, pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki sipai British, haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka Ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki Khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki sipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ha ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granite Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the center will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti khun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, ïa ki khubor ka phra ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga dol Mahamat Gijani ko dabia. CM, MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut Ni Aradonga Unit PWD Sorok ko thari ona dabia. Booster dose vaccination ko ona ba chingaha. Chikuma ka pakhobor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang. Rama rekam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jon Meghalaya Sorkar aro Education Department ko wamang ni jabungana man kugija ka padur maharang ko tharakin onchina tabian ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thum ka parang na jana pani ka tade ya sal sumoi rango plak bosuni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalaya ni yo namin nek nekani rang ko mat nenga eni ba jana pangaha. Salan thiu nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pat tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek nekani rang ko ba mat nenga eni ba jana pangaha. Endi ba sorkar wamang ni jabungana matna nang genik pa dor maharang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh sha Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh sha Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine kai kine kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thari ko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni delani chi aba chingatani ko dakanga. Jian aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko rap barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazar gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD Sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD Sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike bakan sorok ko thari tapani ko nanga ene phara katanga. Wulwula biapo donging kapa organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari tapatna kata thanga chamatani ko janapa aro mutmulan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa ara donga songona ribai, ïa PWD, IB ko, nina kata ribaha, ïa chingni riba nio, lalu chenga ïa nok ni obosta rang ko nekaha, je ïa nok ni obosta, nengo jakhaleng pa, noko jakhaleng pa busturang, jeke phalong rang, aro thusiani, andake awani, bathroom rang, toilet rang, ïa rang ko chenga nekaha, aro doga, khelki, ïa pla kan obosta dongjaha. Maina ïa rang ra, an chingni nekanio, chowkidar dongja, aro nirok koba dongja. Uni gemen, chinga ta alo. Meghalaya Sorkar ni Health Department, ïa jani chibunga thari ko, booster dose vaccination ko, Covid shi sku oni champing na kata utna ba chingaha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope, aro immunization ni doctor, officer Doctor B Maner, ïa ko aba chingatani o dongpha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav. Lane 75 snem ka jingdap, jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi la sdang hangne ha jingshisha ka la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah. Bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa ynda al ni khubor nga sa kan dikon mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing to the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition to, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Senate of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, were the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres Sanjines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Senate's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support, and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jing ïohi ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei shatei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem ba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiemlieh, ba long u riewshlur na bynta ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan napoh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit. Bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthih tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïadon hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien, khamtam na ka bynta kane ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïasiat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biriai ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka ïasiat lang ba nyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba ïasiat khnam ki dang bad mudor ba ki ngi tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingïalehkai ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka ryntih ka dang kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei hapoh ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa tu maw ki da kishin kiba teng klet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa pur tip lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School Ñiangbari Ri Bhoi District ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba kabuh ïa uno uno u mot ki riewkhraw, ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing, uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïai sah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, kiba tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Ri Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka Ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit senti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaineh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pynrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ngi ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren ki pynkynmaw ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïa khih ïa ksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh para snam ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na kata ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew, ba pynshong nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong u Ri Hynñiewtrep ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïai ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei samla ha kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, boi ha ka miej ba nyngkong pan baisa, boi ka miej ba ar ruh pan baisa, boi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kan kiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ban ong ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno, lum khajna. Nga sngew ban ong ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngew ban ong ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ka issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne nga wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndai Lad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shathie shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap, wei u dkhar hangthie hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngew ban ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka ban ong ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynklor ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban wok kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar na bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei nangne shakhmat. Wat nang tieng, wat nang salia, lada phi ban jam na ki lynghut na ki them jong ka jingïap, hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ka ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngew ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim ba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngew ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh. Khublei phulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh raid wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi ba ïeit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khleiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai ri trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la hashwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nym nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien. Nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ka jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïathuh, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka bynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ka seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta. Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane, wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi dang hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Namar balei ïa u, nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa u ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem Na mynta kine ki kato ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hangne ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang 10 snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi ki nang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri um snam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh u Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki ktien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army, kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw-Phra, ki hima Shillong, ki hima Maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai. Bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka ïit ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang puh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing, hynrei tang shu wan u sangot ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntih, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki pulis kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada, hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi man sngi hap ban mih ban ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka jan miet hi ngi la ïoh ka call na DHS, ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i Program Manager jong kane ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano ka decision. Ïa ong ba ïa kaei ka jingkren jong ki, ngi pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, ïa ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne, ba ki don, ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD sa wan la ki Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la ki Monday 9:30. Kata ka dei, ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, ma kum ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi, ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM ne ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tangba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tangba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tangba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tangba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kata ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Te lada ka seisoh, ngin stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tangba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kata ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan beit baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kata ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat ïa kata ka jingong jong state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynphi ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh mynta. Ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta ha kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July mynta ha kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management. Ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la nadong shadong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingim jong phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teibor Lang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim la jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta, i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei, ngin ïathuh ïa phi, ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary, Bah Mil Jala bad Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta, ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 hapoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba ki ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei. Namar khlem ka jingtrei shitom lane ym don briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei. Namar ba dei ma jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ki imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Sengkmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngi dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por, kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule, kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid laitluid ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw, dang ong ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longying longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la plie shitom, to nang ïa plie shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kitrwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin ïohi ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Catholic, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata, to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun borbah u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban lehkmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long 1,30,000 na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing baduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long 1,30,000 phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang, ïa ka skim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam khmih lynti ba kane ka skim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi, kane ka sngi. Ba la trei shitom, kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi, khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na bynta ka shnong Madanrting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi em shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i, i donkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngim ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ma ka dei soh ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno bina, kum long i BDO mynne. Ki donkam ka development poh shnong ba bun bha. Ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki scheme hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki scheme, na ka scheme hapoh block, C&RD block, ki bun ki scheme, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moremen, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H H Mormen, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi ban pynpeit ban pyntrei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan ban pynjudan ka rynsan ka dak ka sniew. Nga ruh nga kwah ba phi synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi, khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lang shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lane kumba ngi ong, agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh man snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, nei ni sa hynriew bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party ïong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang ïong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawei pa kawei ka party toh ka dei ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka ïong i. Dei dei daw na ka liang ïong nga sñiaw kumne wa em kane ka party. Ïa ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa nto di ka jylla ïong i, hynrei ïa ka ri ïong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïong ki khon ki kti ïong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïong ki khon ki ksu ïong i ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Tip hi o ba kiba bun na ki nongïung nongsem, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïong kane ka thaw man ki ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakop ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE class 10 bad class 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakop eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep ki ban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai ba thiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynlien. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te kata ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, Ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka khyndai shiteng ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Ka seng samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka seng samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong, u Bah Marco Mitri, u la ai ïa ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang ba nyngkong, Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampaliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi, ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act, khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kuna ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollas Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar tu ne phe yong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home centre at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two-wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offense in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka ri Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohiong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohiong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granite Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the centre will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti kun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kun ïa khubor ka phara ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga don Mahamat Gijani ko dabia. CM, MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut ni ara donga unit PWD sorok ko thari otna dabia. Booster dose vaccination ko otna apa chingaha. Chikuma ka pa khubor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang rama rakam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jion Meghalaya sorkar aro Education Department ko wamang ni jabunga na man khugija ka pa dur maharang ko tharakin otchina dabia ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thung ka parang na jana pani kata de ïa sal sumoi rango plak bostu ni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalaya ni yo namin nek nekani rang ko mat nenga ene ba jana pangaha. Salan thiu nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pa tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek nekani rang ko ba mat nenga ene ba jana pangaha. Ende ba sorkar wamang ni jabunga na matna nang genik pa dur maharang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine kai kine kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Aduk ni skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni da lani chi aba chingatani ko dakanga. Jion aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kam kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko ra barap. Ïa ko aba chingani muksung ani ara hazar gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD sorok ko inspect ha anio wamang sorok ni obosta donggi jako neke bakan sorok ko thari tapani ko nanga ene phara katanga. Wulwula Biahpo Dunging gipa organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari dapat na kata thangka chamatani ko janapa ar mutmulan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa ara donga songona ribai ïa PWD IB ko nina kata ribaha ïa chingni ribanio. Lalu chenga ïa nok ni obostha rang ko nekaha je ïa nok ni obostha nengo jakhaleng pa nokko jakhaleng pa busturang jeke phalong rang aru thusiani andake awani bathroom rang toilet rang ïa rang ko chenga nekaha aru doga khelki ïa pla kan obostha dong jaha. Maina ïa rang ra an chingni nekanio chowkidar dong ja aru nirok koba dong ja uni gemen chenga ta alo. Meghalaya sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thari ko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na kata utna ba chenga ha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aru immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa ko ba chenga tanio dong pha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi la sdang hangne ha jingshisha ka la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa ynda ni khubor nga Sakantikon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing you the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, were the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres Sanjines, SDP, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synode's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support, and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei shatei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem ba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem Lieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan na poh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit. Bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim bad bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien khamtam da kata ka dei ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiat Lang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ba ngi i ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba siat khnam ki dang ba mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingla ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka don kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei po ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa tu maw ki da kishin kiba tyngklet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba kabuh ïa uno uno u mot ki riewkhraw ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïaisah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, ki tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpyntip lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, u la pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki Khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit senti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi uwei pa uwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaneh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti na poh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ba ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdad sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren dei pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïakhih ïaksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh, para snam, ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ding tlaw ban pynrhem ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa, shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki jimat kiba ïakren, ba i pynsngew, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong une u Ri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïa ban ïa kane na ka por sha por. Mar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei samla ne ki sngi u leh ïa kawei ka kam, ïaid da ka lynti, poi ha ka miej ba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kan kiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno, lum khajna. Nga sngewbha ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngewbha ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynne mynstep shu wan poi ïa leh na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndai Lad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap wei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngewbha ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ka sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka kwah ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng balang ki long ki nongpynklor ba shnong, ki seng balang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita pyrshang ban wok kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynklor shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nangne shakhmat wat nang tieng, wat nang salia, la phi ban jam ha ki lynti na ki them jong ka jingïap. Hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng balang bapher bapher, nga sngewbha ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng balang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng balang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngewbha ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh, la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, khlur ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei phulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar, ki shiliang sepngi shatai, kiba la mut ban ïuh roit wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane ha kane ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid, nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khlaiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa, u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai, ki trai ri ki trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien, nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasuk, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka bynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngi lah ban pynskhem ïa ka mynta? Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang, da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane? Wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi la hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ki jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki bakla jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka mynta ka jong ngi. Namar balei nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad nga ïathuh ïa phi, kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem na mynta kine ki Katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Bri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada ka dei, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang shiphew snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi kin dang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh u Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army, kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri u Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw Phra, ki hima Shillong, ki hima ki hima maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army. Lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai. Bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka jait ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang phuh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing. Hynrei tang shu wan u Sangot ban pyrta hoi kiew mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada. Hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi man sing ngi hap ban mih ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Kam jan leit hi ngi la ïoh ka call na DHS ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i program manager jong kane ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano decision. Ki ong ba ïa kaei ka jingkren jong ki ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, i ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne ba ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD un sa wan la sngi Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la sngi Monday 9 shiteng. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi, ka dei beit kata hi, namar kumba ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi, ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM dei ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tangba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tangba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tangba kata ka long ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang, ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ha Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong, ma ka 18 tarik kan hap. 18 tarik la sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tangba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9 shiteng ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Te lada ka seisoh, te ngin stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam, ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tangba ka meeting, kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kato ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata, namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan beit baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kato ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih, u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat ïa kata ka jingong jong u state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pyni ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh ei haduh mynta ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la nadong shadong ngi la leh hi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingim jong phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teiborlang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta, i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary. Bah Mil Jala bad i Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang iwei i bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba kin ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei. Namar khlem ka jingtrei shitom lane ym don u briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei. Namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ka imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Sengkmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngim dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kum lai ka naduh mynne kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei kum tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka long ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin i ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang Jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Katholik Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Katholik, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang. Ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun bor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long shi lak laiphew na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long shi lak laiphew phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang ïa ka skhim pisa ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep ngam kham khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi kane ka sngi. Ba la trei shitom kum long i BDO mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu Na bynta ka shnong Hima Barting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa u MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency ba lam bor. Bad haduh kine ki sngi em shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i, i donkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngim ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ba ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno phi na, kum la ong i BDO mynne. Ki donkam ka development ba shnong ba bun bha. Ha ki um bam um dih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki scheme hapoh ka office jong BDO. Te kum la ong i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki scheme, na ka scheme hapoh block, C&RD block, ki bun ki scheme, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moorman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u, khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Moorman, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam bad bteng ïa phi bad ban peit bad ban trei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan bad kumjuh don ka dak ka sniew nga ruh nga kwah. Synshar ïa ngi paidbah, synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Bad lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lam shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lada kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, nei ni sa hynriew na bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thap vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang yong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawi pa kawi ka party toh ba da ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Nei ni daw na ka liang yong nga sñiaw kumne wa em kani ka party, ne ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level, lane man ka state level. Em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa, ym toh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti jong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu jong i ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Tip hi o ba kiba bun de ki nongïung nongseng, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa ka thaw man ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakob ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakob eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai bathiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynleit. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u ibit, paidbah u ibit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ha Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, kata tarik kan hap 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Ka Seng Samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakob siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka Seng Samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakob ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang banyngkong Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kunai ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollus Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Ba saw don na phi ong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home center at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle, These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka ri Khasi, pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki sipai British, haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki Khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki sipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granite Sangma on the non-functioning of the nursing home centre at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the centre. This centre was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the centre will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti kun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kane khubor ka phara ka tnga. Kata Bichongrang. SSA ni ski ka parang, jab bunga don Mahamat Gijani ko dabia. CMMS PSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD Sorokot ha Ri Otna Dabia. Booster dose vaccination ko Otna Pachinghaha. Chikuma kapa khoborang. Meghalaya ni SSA ski gaparang ni dul gaparang aro member rang Rama Rekam Rango jingjengata ni ko dakang aha. Jion Meghalaya Sorkar aro Education Department ko wamang ni jabungana man khugija gapa dormaha rang ko tharakin onchina tabian ni ko dakang aha. SSA ski gaparang ni dul gaparang ni news akan thum gaparang na jana pani gatade yasal sumoi rango plak bosuni damrangan thang duwani chi wamang nuktang ko chalayanio namin nek nekani rang ko matnenga ini bajana pangaha. Salantio nang gapa chani rang ni damrang salsana batpat tharake damrang thang duwani chi wamang nek nekani rang ko ba matnenga ini bajana pangaha. Indi ba sorkar wamang ni jabungana matna nang genik ba dormaha rang ko da alona ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dongkwenga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi kine ki kai kine kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni dalani chi aba chingatani ko dakanga. Jion aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko ra barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung gaparang na somai gata government department ni khoborang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD Sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD Sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike bakan sorok ko thari tapani ko nanga ane phara katanga. Wulwula biapo dongeng gapa organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari tapatna kata thanga chamatani ko janapa ar murmulan baksa dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa Aradonga Songona Ribai, ïa PWD IB ko nina kata ribaha, ïa chingni riba nio, lalu chenga ïa nok ni obosta rang ko nekaha, je ïa nok ni obosta, nengo jakhaleng pa noko jakhaleng pa busturang, jeke phalong rang, aro thusiani, andake awani bathroom rang, toilet rang, ïa rang ko chenga nekaha, aro doga, khelki, ïa pla kan obosta dongjaha. Maina ïa rang ra an chingni nekanio chowkidar dongja aro nirok koba dongja. Uni geman chinga ta alo. Meghalaya Sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thariko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na gata utna ba chingaha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aro immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa ko aba chingatani o dongpha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa uno booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi la sdang hangne ha jingshisha ka la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital, sha ki CHCs, ki PHCs, baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa ynda al ni khubor nga Sakanti Kon Methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmali bringing you the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, with the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres San Gines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synode's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ïohi ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei shatei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem kiba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngew sarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiem Lieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan na poh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiem Lieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiem Lieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiem Lieh. Bad kaba kum ka kur Syiem Lieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiem Lieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngew sarong ïa ka kur Syiem Lieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiem Lieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiem Lieh ban ai burom ïa une u riewkhraw. Bad ka long ka jingsngew sarong ïa ka kur Syiem Lieh da ka jingdon jong une u riewkhraw, ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien, khamtam da kata ka dei ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïasiat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biriai ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiat Lang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba ïasiat khnam ki dang bad mudor ba ki nga tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingïalehkai ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka ryntih ka dang kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei hapoh ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa u maw ki da kishin kiba tyngklet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School Ñiangbari Ri Bhoi District ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba kabuh ïa uno uno u mot ki riewkhraw, ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing, uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïai sah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, kiba tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta, kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Ri Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohïong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British, haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka Ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohïong, ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit sianti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaineh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing Nangti napoh ka Hima Nongkhlaw. Wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangtei hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ba ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha por. Ki nongkren ki pynkynmaw ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïa khih ïa ksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh para snam ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong shi para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na kata ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangtei hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki mat kiba ïakren, ba pynsngew, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei ban wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïai ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren, dang pynsngew uwei u samla ha kine ki sngi, u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, boi ha ka miej ba nyngkong pan baisa, boi ka miej ba ar ruh pan baisa, boi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, dang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bam tuh? Hato kata ka dei mo ka bam pong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Kan kiew la ba kwah kata ka jingkhuid jingsuba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam, ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ban ong ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno, lum khajna. Nga sngew ban ong ka dei ka kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun kiban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngew ban ong ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ka issue jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne nga wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap, wei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngew ban ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka ban ong, ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngew ban ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long, ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng bhalang ki long ki nongpynklor ba shnong, ki seng bhalang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren da kaba shai sha kita ki pyrshang ban woh kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar na bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew kawei nangne shakhmat. Wat nang tieng, wat nang salia, lada phi ban jam na ki lynghut na ki them jong ka jingïap, hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ka ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher, nga sngew ban ong, ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng bhalang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim ba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng bhalang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngew ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, shi hajar nguh. Khublei phulang ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh raid wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid, nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khleng. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki para doh para snam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai ri trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, da ym dei lyngba kita ngi ruh ngim nym nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei ym dei kata? Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien. Nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasuk, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka bynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngin ong ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta. Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane, wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi dang hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Namar balei ïa u, nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad ngan ïathuh ïa phi kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa u ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan shane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem Na mynta kine ki katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot khun jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hangne ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim. Namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang 10 snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut. Namar ba ki khun samla hi ki nang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri um snam u ñi u kong. Ka ri jong ki khyndai bah ryntih bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki ktien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki Bri Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher ba pher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army. Kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw-Phra, ki hima Shillong, ki hima Maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai jong ka hima, ale rung ban long shipai. Bad ngin ai training ïa phi ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka jait ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang puh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing, hynrei tang shu wan u sangot ban pyrta hoi kiew, mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntih, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada, hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi ngi man sngi hap ban mih ban ïakhun na bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka jan miet hi ngi la ïoh ka call na DHS, ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i Program Manager jong kane ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba ma ki kim lah ban shim kano kano ka decision. Ïa ong ba ïa kaei ka jingkren jong ki, ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, ïa ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne, ba ki don, ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD sa wan la ki Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la ki Monday 9:30. Kata ka dei, ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, ma kum ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh, tip, ka jingkwah jong ngi, ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM ngi ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tang ba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tang ba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tang ba kata ka long ba ngi da ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kata ka meeting kaba ngin ïakren bad ki. Te lada ka seisoh, ngin stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam, ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tang ba ka meeting, kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kata ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kata ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih, u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat ïa kata ka jingong jong state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynphi, ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tang ba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March haduh mynta. Ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July, mynta kane 12 tarik ngi la kren, la pynshai paidbah kumta. Kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management. Ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha, ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108, ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane. Halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la nadong shadong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff, bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat sha ki bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingduh phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teiborlang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngin ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary, Bah Mil Jala bad Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 hapoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngewdon bok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham sha jrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba ki ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei, namar khlem ka jingtrei shitom lehnohei ym don briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei ei, namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ki imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima 12 Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Sengkmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngi dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ïa ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid lait lut ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka long ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrkiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin i ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ba ngin ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Catholic, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sia kumne ki khun samla jong ka balang ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sia kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa, nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sia kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun borbah u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng, namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban lehkmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long 1,30,000 na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing baduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long 1,30,000 phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei, kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group, ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang, ïa ka skim pisa, ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham community ba kane ka skim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi kane ka sngi. Ba la trei shitom, kum long i video mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na ka bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na ka bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu na ka bynta ka shnong Madanrting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba u shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi em shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na ka bynta paidbah. Namar balei nga i, i donkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada khlem ka development ruh ngin ym ïaroi ïapar ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi donkam ka development. Nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ba ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno bina kum long i video mynne. Ki donkam ka development poh shnong ba bun bha. Ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki scheme hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki scheme, na ka scheme hapoh block, C&RD block, ki bun ki scheme, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moreman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan na ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu, namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Mormen, u Bah George B. Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam ban pynteng ïa phi ban pynpeit ban pyntrei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan ban pynjudan ka rynsan ka dak ka sniew. Nga ruh nga kwah ba phi synshar ïa ngi paidbah, phi synshar bad mynsiem. Khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Ba lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lang shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lane kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party u nei ni, ka party u nei tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei ju hi. Ïa kine ki ITMC leh, lei ni sa 6 na bnai da ïoh por hi. Ka da poi ka por thaw vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpliang yong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawei ka party toh ka dei ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Dei ni daw na ka liang yong nga sngew kumno em kane ka party. Dei ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïohi, kiwa man, kiwa ïohi ïa ym toh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti yong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu yong i ki ha ki por kaba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Te phi ïoh ba kiba bun na ki nongïung nongseng, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa ka thaw man ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakop ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakop eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai ba thiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynlien. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kumno mihkhmat, Ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit. Hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi ki ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep ka strike jong ngi ngin ïa sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9 shiteng ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Ka Seng Samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka Seng Samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang ba nyngkong Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai na ka bynta ka jingbha jong ki paidbah. Ki pulit traffic mynta ha Shillong bad Tura ki la sdang ban pyndonkam da ki kor ki bor jong kane ka juk ban thwet bad ban daiñ kuna ïa ki kali bad ki nongñiah kiba pynkheiñ khah khah bad bunsien ïa ki kyndon aiñ kiba teh lakam ïa ka leit ka wan ki kali ha surok. Katba nang bun ka jingpynkheiñ katta nang kiew ka kuna. Ki nongñiah bad nongshong ha ki 2 shaka ki dei ban tap ïa ki khlieh da ki maloi ïada ba paka, ISI mark. Ki nongñiah 4 shaka ryngkat bad u ne ka ba shong ha khmat ki dei ban syngit shadem syngkai da u panpoh snieh ba la don ha kali. U SP u la ong ruh kynmaw, shuwa ban kiew ha kali wat klet ïa ka driving licence ban lait na ka kuna ka kait. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offence in the MV Act. Ar taïew hadien ba u Granit Sangma, uwei na ki rangbah uba peit ngor ïa ki kam ka sorkar ha Lum Garo, u la ujor sha ki bor ka Health Department ïa ka jingkhang khyrdep ka Nursing Home Centre ha Baghmara, South Garo Hills. U Dr. Jacob, Joint Director bad Superintendent kane ka tnat treikam ka sorkar, u la hiar ban tohkit ban shem ïa ki jingeh ba kane ka jaka ai jinghikai ka la sangeh treikam naduh ka 16 tarik u Lber mynta u snem. Ha kane ka jingleit jngoh, Dr. Jacob u la shem ba kane ka jaka ka la ngat ha ka jingïakajia bad ka trai khyndew, kaba la ai sngewbha ïa ka jaka da ka jingïabeit lang bad ka sorkar, ba uwei na ka ïing jong ka un ïoh kam ha kane ka centre, ïa kaba ka Health Department ka khlem bat ïa la ka juban. Ka District Selection Committee kam shym la mynjur ïa ka jingthung kam ïa ki 10 ngut ki nongtrei ba la ai da ki politician. Ki nongsynshar shnong ki la dawa ban thung kam lai ngut na ki briew jong ka shnong bad ban thung ruh da ki briew na ki shnong ba marjan. Nalor kine ki jingeh la don ruh kiwei kiwei ki jingdonkam ban maramot ïa kane ka centre. U Joint Director u la kular ban rah ïa kine ki jingeh sha ki por ba halor khnang ba kane ka centre kan treikam noh kloi lan khlem da pynslem shuh. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik July 2022, ha ka jingïadon lang jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollas Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Catholic Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla kiba wan ïashim bynta ha ka marathon, ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Winisia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad ka basketball competition ha ka por mynsngi. Basketball bad football la plie mynta ka step ha kane ka por 16 tarik bnai ba 7 2022. Te tang ine i ktien, khublei shibun. Basar tu ne phe yong. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Kharmalem bringing to you the news and events in Meghalaya. Here are the headlines for today. Madanrting, the first census town to attain MGNREGS. Drive safely to reach home happily is one of the slogans for safe journey. 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem observed in Ri Bhoi District. And reasons for the delay in the functioning of nursing home centre at Baghmara. And now the news in detail. Today, the 16th of July 2022, Madanrting became the first census town to attain the Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme. Present at the program were the local MDC, Shri Latiplang Kharkongor, Shrimati Isawanda Laloo, DC East Khasi Hills, BDOs and village elders of Madanrting. Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Due to the surging rise of youth driving and riding four and two wheelers in the state, the Superintendent of Police once again conscientized the people to strictly adhere and follow to the rules and norms while driving. This initiative was taken in line with the Motor Act vehicle in order to avoid any unnecessary accidents and troubles on the road. While meeting with the SP S Bamaniya, the Don Bosco Media Network gathered information and rules for the benefit and safety of the public in general. The traffic police, both in Shillong and Tura, are introducing new technologies to track down road defaulters who cause problems that bring chaos and traffic jams on the road. From now on, defaulters and rule breakers who frequently cause problem on the road will be recorded and add up against their vehicles, for which fines will also be added accordingly. The DTO will keep track the owners and drivers of such vehicles. Also, the two-wheelers riders are reminded to wear helmets while riding on the road. It is mandatory for vehicle driver and front passenger to fasten their safety belts while on the road. The SP also advised not to forget your driving license before jumping into the car for a driving trip. Apart from that, in documentation part, I would like to say that when you are on the road, you should have valid driving license, then registration certificate of the vehicle, then permit of the vehicle, insurance of the vehicle. These are some of the documents that you should have when you drive the vehicle on the road. Apart from that, some of the things are there. If you are going on the bike, that there should not be more than two person on the bike, one driver and one pillion rider, and both should wear the helmet. Not like that ki only one person should wear the helmet. In four wheeler, both the passenger, along with the driver and rider, both should wear the seat belt. Then, because if you are not wearing the seat belt, then it is also an offense in the MV Act. As part of remembering the 187th death anniversary of U Tirot Sing Syiem, one of the freedom fighters who fought against the British rule, today, the 16th July 2022, the KSU Ri Bhoi District, along with the authority of Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Nyangbari, Ri Bhoi District, conducted a small program in respect of U Tirot Sing Syiem at the school premises. It may be noted that since the actual death anniversary falls on Sunday, hence it's preponed to 16 July. Present at the program were the school authorities, the KSU members and others. Ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka Ri Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohiong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka Ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohiong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. After receiving the complaint by social activist Granit Sangma on the non-functioning of the nursing home center at Baghmara, South Garo Hills, the Joint Director and Superintendent of Health Services, Dr. Jacob, accompanied by his staff, made an on-the-spot inspection on July 16 to find out the problems for the closure and the delay in the reopening of the center. This center was closed from March 16 till date due to the dispute with the land owner, as the department has failed to keep its promise to provide employment to one of its family members. The District Selection Committee had not granted no objection certificate to the 10 vacancies which were filled up by the candidates backing up by political leaders. Now, village headmen and elders have demanded the out of the 10 posts, at least three should be appointed from the locality and surrounding villages. It is understood the Joint Director will take up the matter with the higher authorities so that the centre will start functioning within a short time. So viewers, that is all we have for you today. Till we meet again, thank you for joining us. Ka Don Bosco Youth Centre ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Ngi sngewbha ban sa kynti khun salam, nga Alicia Sangma, na Simang na Don Bosco Media Network, kane khubor ka phara ka tnga. Kata bichong rang. SSA ni ski ka parang, jab bunga don Mahamat Gijani ko dabia. CM MSPSDC portal ko apa chingata. FKJGP Mawshynrut ni ara donga unit PWD sorok ko thari otna dabia. Booster dose vaccination ko otna apa chingaha. Chikuma ka pa khubor rang. Meghalaya ni SSA ski ka parang ni dul ka parang aro member rang rama rakam rango jingjingata ni ko dakang aha. Jon Meghalaya sorkar aro Education Department ko wamang ni jabunga na man kugija ka pa dur maharang ko tharakin onchina tabia ni ko dakang aha. SSA ski ka parang ni dul ka parang ni news akan thung ka parang na jana pani gata de ya sal sumoi rango plak bostu ni dam rangan thang duwa ni chi wamang nuktang ko chalaya ni yo namin nek ni kani rang ko mat nenga ini ba jana pangaha. Salan thiu nang ka pa cha ani rang ni dam rang salsana bat pat tharake dam rang thang duwa ni chi wamang nek ni kani rang ko ba mat nenga ini ba jana pangaha. Indi ba sorkar wamang ni jabunga na matna nang ginik pa dur maharang ko da alo na ba mamung ko ba chanchi gijan unku gija dong kuinga. Ngim dei ban salia, ngim dei ban tieng. Ngin mih shakhmat ban pynpaw ïa la ka hok ka jong ngi. Ai ïa ka jingdawa ka jong ngi. Man la ka por ngi ju dawa. Kajuh shi kajuh la sngew lehraiñ. Haduh ba shuwa ban ïoh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Da la duh tulop ruh la bna lut baroh shi Meghalaya. Te wat leh shuh ïa ngi kumne. Lada phi kheiñ ba ngi ki nonghikai ki dei kiba don burom, sdang ma phi ka sorkar, ym dei ban sdang u paidbah. Adukni Skothong, Shri Conrad K Sangma, ïa jani chibunga thariko Meghalaya State Public Services Delivery Commission chokmutan MSPSDC portal ko MS Rao ni dalani chi aba chingatani ko dakanga. Jian aduk sorkar ni gacham Chief Secretary ong achim. Ïa MSPDSC ni kham kha anio sorkar ni dingthang department rang na kha muk neta ni ko ra barap. Ïa ko aba chingani muksungan ïa ra hazal gni khulgruk Meghalaya Right to Public Services Act ko phangchake plak sungdung ka parang na somai gata government department ni khubor rang ko na gata ong a. Look at in all the appeals that are there, and all the, you know, current status of different applications that have been done. So it's just another way of centralizing the entire system. So everything is a process and everything happens, you know, in a time-bound manner. So all that we are doing right now is just making things better. FKJGP Mawshynrut ni Aradonga Unit PWD sorok ko thari utna dabianga. FKJGP member rang ni Aradonga PWD sorok ko inspect kha anio wamang sorok ni obosta donggi jako nike bakan sorok ko thari dapani ko nanga ane phara katanga. Wilwilip ïa pdunging ka organization rang sorkar chi ko ïa sorok ko thari dapat na kata thanga chamatani ko janapa ar Murmulan Baksa Dabia. Donga FKJGP Area Unit, Mawshynrut Circle, West Khasi Hills District. Lalu chenga ïa ara donga songon ari bai ïa PWD IB ko nina kata ri baha ïa chingni ri banio. Lalu chenga ïa nok ni obostha rang ko nekaha je ïa nok ni obostha nengo jakhaleng pa nokko jakhaleng pa busturang jeke phalong rang aro thusiani naki awani bathroom rang toilet rang ïa rang ko chenga nekaha aro doga khelki ïa pla kan obostha dong jaha. Maina ïa rang ra an chingni nekanio chowkidar dong ja aro nirok koba dong ja uni geman chenga ta alo. Meghalaya sorkar ni Health Department ïa jani chibunga thari ko booster dose vaccination ko COVID shi sku oni champing na kata utna ba chenga ha. Locality ni MLA Shri Charles Pyngrope aro immunization ni doctor officer Doctor B Maner ïa ko ba chenga tani o dong pha a. Hynrei mynta ka sngi pat ka sorkar India ka la ai ei ïa kane ka vaccine ïa u booster dose lane u precautionary dose ïa kiba 18 snem shaneng. Kum ka jingrakhe ïa kane ka Amrit Mahotsav lane 75 snem ka jingdap jong ka jingrakhe laitluid ïa ka ri India. Te mynta ka sngi ngi la sdang hangne ha jingshisha ngi la sdang baroh kawei ka state. Te ngi la sdang mynta ha Rynjah bad nangne shakhmat ngin ai sha baroh khoit ki government hospital sha ki CHCs ki PHCs baroh ki sessions kiba la pynbeit da ki district. Ïa da ni khubor nga Sakandikon Mithela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Abigail Karmalim bringing to the Salesian news across the globe. From Rome to Turin, passing through Assisi, there are 14 Italian cities that will be reached in the 3,000 kilometers of itinerary designed by the association Tucum ODV in collaboration with the intercongregational group Earth and Mission and Mission Festival to meet the poor and bring light of Christ among the young. It is an initiative that recovers and reinterprets the traditional liturgical devotional ritual of the Via Lucis, in which the events of the life of Christ and the Church arising from the resurrection of Jesus to Pentecost Oste, that was born in 1988 in the 20th group of the Salesian family, the Witnesses of the Resurrection movement. In addition, in the third stage, the southernmost of Via Lucis in Taranto, the local Salesian family will animate the activities. The Synod of the Plurinational State of Bolivia has paid a just and well-deserved tribute to the Salesian University of Bolivia in recognition of its priceless contribution to the higher education of the country's youth and people, achieved through the training of qualified professionals who have contributed and continue to contribute to the development of the Department of La Paz and the entire state. Receiving the certificate on Wednesday, July 13th, with the institution's highest authorities, Father Luis Adolfo Torres San Gines, SDB, Rector, and Attorney Suzanne Mabel Vargas Salazar, Vice Rector for Academics and Research, who were delighted to receive the Synode's award. The Salesian Institute Youth Projects is a non-profit organization dedicated to improving the lives of South Africa's vulnerable children and youth at risk. It has been providing education, emotional support and skills development training for at-risk young people in Cape Town since 1910. July 15 marks World Youth Skills Day, established in 2014 by the United Nations General Assembly, and we want to present this successful model of Salesian activity for youth. The Salesian Institute Youth Projects is changing lives. Youth that was previously sitting at home, unable to find employment or support themselves, are learning the skills needed to get jobs and are beginning their careers. In a mission country like Mongolia, where there are about 1,300 Catholics out of a population of more than 3 million people, remembering one's roots and joining forces with all those involved in evangelization are two fundamental attitudes to be able to continue sowing the gospel message. That is why the Salesians present in Mongolia were pleased to celebrate the 30th anniversary of the Catholic Church presence in Mongolia with the rest of the country's small ecclesial reality. Two Salesian deacons from the Africa Great Lakes Vice Province, AGL, John Bosco Biziyaremye and Samuel Habumugisha, were ordained priests by the Archbishop of Kigali, Cardinal Antoine Kambanda. The Superior of the AGL Vice Province, Father Pierre Celestin Ngoboka, and his council and many Salesians and diocesan priests accompanied the Cardinal to the altar. Many Salesians, members of the Salesian family, consecrated collaborators and young people were also present. So viewers, with that, we have come to the end of today's edition. Till we meet again, thank you for joining us. Ha ka jingïoh ka jong nga ka long ba kane ka long ka sien kaba nyngkong kum ka kur hi baroh kawei ba ngi ïoh ban wan buh syntiew hangne. Hynrei shatei sha Mairang ngi shait leit man ka por, man la u snem ngi shait kyndon burom. Hynrei mynta hooid ha kine ki snem kiba la leit don iwei ar na pdeng ki kur kiba la wan ban buh syntiew kynmaw burom ïa une u khawait jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kumba ong ngi sngewsarong ïa ka jingdon jong une u Syiem Tirot Sing Syiem, Syiemlieh, ba long u riewshlur namar ban pynlaitluid ïa ka ri bad ka jaitbynriew ha kitu ki 187 snem mynshuwa. Te ha kane ka por kum ka kur ngi wan ban buh ïa kine ki artylli ki syntiew. Uwei u dei na ka Nongspung unit bad uwei pat u dei na kane na Shillong. Ki parakur baroh kiba shong ba sah hangne hapoh Shillong kiba wan na poh Nongspung. Ngi ïoh ïa kane Syiemlieh Nongspung Shillong Sub Unit. Te kumta ha kane ka por kane ka long sien kaba nyngkong na ka liang jong kane ka sub unit bad ka long ruh ka sien kaba nyngkong jong kane ka Nongspung unit ban wan buh ban pynkynmaw ïa ka jinglong shlur jong une u Syiem jong ka Hima Nongkhlaw mynta 187 snem kynthei tang kine ki ktien. Khublei shibun. Kane ka dei ka kynhun jong ka kur Syiemlieh ban kynmaw burom ïa une u kñi jong ngi, Syiem Tirot Sing Syiemlieh. Bad kaba kum ka kur Syiemlieh ngi kwah ban pynkynmaw sha ka Ri Khasi Jaiñtia jong ngi ba u Syiem Tirot Sing, ka kyrteng kaba pura jong u ka long Tirot Sing Syiemlieh, ym dei tang Tirot Sing Syiem. Te kane ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh ïa ka jingdon jong u Syiem bakhraw jong ka ri ka jong ngi, u Tirot Sing Syiemlieh. Bad ngi ïa don hangne na ka liang jong ka kur Syiemlieh ban ai burom ïa une u riewkhraw bad ka long ka jingsngewsarong ïa ka kur Syiemlieh da ka jingdon jong une u riewkhraw ha kaba kiwei pat ruh kin shim ban bud ïa ki nuksa kiba bha kiba une u riewdep shynrang jong ka ri u la ïeh shadien khamtam da kata ka dei ka pateng kaba mynta. Te ngin ïohsngew shi kyntien ar kyntien na u nongïalam ba rangbah. Ka Seng Samla Kynton Massar, SSKM, ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka SSKM ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM Bah Obi Larry Kurbah u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. U Rangbah Shnong Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biriai ïa siat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka Seng Samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba jop ki long ka Ïasiat Lang Banyngkong, ka Mawlai B bad Mawlai A kaba ar bad ba lai. Itynnad ban ïohi ba ngi la wanrah ba ngi tip ba Mawlai hi dang don ki briew ba siat khnam ki dang bad mudor ba ki ngi tharai. Teng teng ngi la klet ïa kane ka jingla ka siat biria mo. Jong baroh ka ryntih ka ba ka ryntih ka dang kumba san kane ka ryntih biria kaba ngi por. Nga dei po ïa ka shnong mo ka don ka jaka kaba mynshuwa ki hyndai bad ka da don ki dien jong ki nam haduh mynta ki pynneh ïa u maw ki da kishin kiba tyngklet ïa ki jingïalehkai. Ngi kum ki jaitbynriew hi palat ïa u pud lut ïa ka bneng ka khyndew. Ka Khasi Students Union ha ryngkat ki bor pynïaid ka skul Jawahar Navodaya Vidyalaya School, Niangbari, Ri Bhoi District, ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ka la leit ban leh burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad ba 187 jong u Syiem Tirot Sing da kaba leit buh syntiew ha u mot jong une u riewkhraw ka jaitbynriew Khasi uba don ha phyllaw jong kane ka skul. Namar ba ka 17 tarik u Naitung kaba dei ka lyngkhuh snem ba shisha ka hap ha ka sngi U Blei, kumta ka seng ka la leit ban buh syntiew noh ha ka 16 u Naitung. Ha kane ka jingleit buh syntiew la pynlong ïa ka program kaba lyngkot ha kaba la ïoh jingkren na ka liang jong ka KSU da u samla James H Mawphniang. Haba ai jingkren ha kane ka jingïalang barit, u la ïathuh ba ka seng haba ka buh ïa uno uno u mot ki riewkhraw ym tang ban pynitynnad hynrei ban pynkynmaw ïa ka jingnoh synñiang jong ki sha ka jaitbynriew bad ban pynrhem ruh ïa ka mynsiem ïeit ri kaba don ha baroh jong ki briew ka jaitbynriew. Ïalang ha kane ka jaka ka long ba ngin kynmaw burom ïa uta u Paiem Tirot Sing uba la kiei ki mat ti ki jong u ka long ba dang ïai sah ha ngi haduh mynta mynne. Namar lada ngim pynsah ïa ka mat ti, nga tharai ba tang ha ki snem, kiba tang 5 snem, 6 snem ngi la klet ïa u. Hynrei ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïalam jong u bad ka jingpynthied lynti jong u ba ngi lah ban kynmaw haduh kane ka kynti mynta kaba la poi shaduh u mamer uba 187 jong kata ka lyngkhuh sngi ïap jong u. Para samla, ha kane ka por haba ngi ïoh ban ïalum ïalang, ngi dei ban kynmaw ba ngim dei ban kynmaw tang ha kane ka sngi, hynrei ngi dei ban kynmaw ïa la kita ki jong ki nongïalam, kita kiba ïaleh laitluid ban pyllait ïa kane ka ri Khasi pyrshah ïa kita ki dohlieh dohiong. Bad ngi tip ba ha ka por mynshuwa ngi la ïakhun pyrshah bad kita ki shipai British haba u Paiem Tirot Sing u la tur thma pyrshah ïa ki, ba pyrshang ban leh da ki buit kiba kumno ban pyntlot bad ban ïoh ñion ïa ka ri Khasi jong ngi. Bad ym tang katta, u la pyndonkam ruh da kita ki khar Bangla lane da kiwei pat ki dohiong ha kaba ka command ka dei beit napoh ki shipai British. Kata ngi dei ban sngewthuh ba ka jingïaleh jong ngi kam kut tang ha kito ki por, hynrei haduh kine ki sngi ki khyllipmat kiba mynta. Bad ngi dei ban kynmaw ruh ïa kita kiba la don ryngkat lang bad u, kita ki syiem kiba don ryngkat ban ïakhun ïa ka thma pyrshah ïa ki shipai phareng. Bad ngim dei ban klet ruh ïa kawei ka riewleh, kata ka dei ka Phan Nonglait, kaba la leh kumno ban pynngop da ki buit senti, ki buit babha ban pynbha ïa ka Hima Nongkhlaw, ha kaba kata ka Phan Nonglait, ha kaba ka la ïoh lad ban bret noh wat ki suloi jong kita ki shipai, jong ki shipai phareng, bad ïa kita ki tiar la bret shapoh um bad la ïoh ban kem suk da ki shipai jong u Tirot Sing ïa kine ki shipai phareng. Ngi dei ban sngewthuh kata ka jingïaleh ka dei ka jingïaleh kaba jar jar, bad ka jingïaleh ngi dei ban ïaleh da ka jingstad. Bad ha kane ka por ngi dei ban sngewthuh ruh ba ai ba ka mynsiem bad ta ka snam jong u Tirot Sing kan don ha ngi iwei pa iwei kum ki khun ki samla jong ngi, ba ka jingïaleh jong u Tirot Sing ha ki por kiba mynshuwa ka dang ïaneh haduh kine ki pateng kiba mynta. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie na poh ka hima Nongkhlaw, wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ki dkhot seng bhalang bapher bapher mynne ka sngi ka 17 tarik u Naitung 2022 ki la leit buh syntiew ha khmat u mot ba shi rynïeng jong u Tirot Sing uba don ha Ïew Rynghep. Kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka sngi ïap kaba 187 snem ïa ka jingïakhun jong u na ka jingwan thombor ki dohlieh ha kane ka ri Khasi jong ngi. Haba kren ha kane ka sngi, u President ka KSU u samla Lambokstar Marngar u la ong ba kum ki khun samla ki dei ban don ka mynsiem ba shynrang ban ïakhun ïa ka jingwan thombor ki briew kiba nabar ïa ka ri Khasi. Bad kumjuh ka la dei ka por ban dawa na ka sorkar ban buh noh ïa ka sel anti-corruption ban lap ïa ki jingbamsap bampong ha kane ka ri Khasi jong ngi. Shuh shuh une u samla u la ong ba mynta ki sngi ki nongtuh kiba kham shyrkhei ki dei kito kiba shong hapoh Secretariat. Namar ba wat ïa ki khynnah samla kiba wad kam wad jam ruh ki dang pan ka baisha. Kum ki samla na ki dkhot jong ki seng bhalang bapher bapher ngi ïalum lang kane ka sngi ban kynmaw tympang ïa ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka jingkut jingmut jong u Syiem Tirot Sing nangthie na poh ka hima Nongkhlaw, wat haduh ba la shah pangrang kangpar na la ka jong ka ri bad ban kut la jong jingim hangthie hapoh Dhaka. Ka pynkynmaw ïa ngi ïa kiei kiei ki jinglong jingman kum ka jaitbynriew ba ïakynduh ha ka mynnor. Hynrei nga sngew ban ong ha kane ka spah snem ne ka arjar snem kaba thymmai ngi hap ban ïakynduh ïa kita ki jingeh kiba thymmai kiba kylla na ka por sha ka por. Ki nongkren ba shakhmat ki la pynsngew ïa shibun bah kiei kiei. Ngam donkam ban tharai ban batai uei u Tirot Sing. Iwei pa iwei na pdeng jong ngi ngi tip uei u Tirot Sing bad kaei jingnoh synñiang jong u bad kaei jinglen lade ka jong u. Hynrei ngan kdat sha ka phang bad ki mat kiba ngi ju pynsngew na ka por sha ka por sha ka sorkar, la ka long sha sorkar jylla ne sorkar India, ngi la khih la ksar na ka por sha ka por. Ki nongkren dei pynkynmaw kata ka mat ILP ka dang dei kawei ka mat kaba dang sah shrah ha kaba ngi dang ïa khih ïa ksar, ngi ju pynsngew na ka por sha ka por. Kiba bun sharum shaneng, ki para ri, ki para doh para snam ha kine ki sngi ki ïakren kaei kaban jia bad kaei kaban long bad shano kan ïalam kata ka mat jingdawa ïa ka ILP. Nga shu ïohi wur wur wer wer ha ka syrngiew jong ka jingtharai ba ka sorkar jylla ka la kmen tang ba la pass ïa kata ka resolution. Kane ka step kan pynkynmaw sha kita ki 60 ngut ki nongthaw aiñ jong ka sorkar jylla ba paidbah u la jied, nga sngew ban ong na ïalehkai ïa ka sur bad ïa ka jingangnud jong ki samla jong ka jaitbynriew baroh kawei. Kum ki nongmihkhmat ba la mih na bynta u paidbah, khamtam ngi kum ki samla ngin ïai lur kita ki ding tlaw ban pynrhem ïa ka jingïaleh jong ngi la ka long kano ka lynti ruh. Ki bun ki lah ban kylli, ki seng bhalang shu ïakhih shipor bad ki jah shipor. Hynrei nga kwah ban ong ki para doh para snam, balei ngim buh jingkylli lang sha kita ki nongthaw aiñ, ki la leh aïu na bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Sngewsih ban ong ba kut ki jingïakren, kut ki jingïakhana, kut ki jingdawa shu sah kut teng teng ha ki saw kynroh hangthie hapoh Secretariat. Ka la dei ka por ïa ngi ki samla ba ngim dei ban duh jingkyrmen wat hapdeng jong kita ki jingartatien bapher bapher, hynrei to shim ïa kane ka step ba mynta bad ngin mih nangne ban ong ban pynthikna ba ngin ïadei ka aiñ kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ha u snem 2018 ngi la dep pynsngew ïa ba bun ki mat sha sorkar. Kawei na ki jimat kiba ïakren, ba i pynsngew, ba pynsngew nongrim ïa jingpynsngew jong ki samla ha kylleng jong une u Bri Hynñiewtrep. Ban wanrah noh, ka sorkar ka dei wanrah noh ïa ka aiñ kaba dei bad ka jingthungkam thungjam kaba long khuid suba, ne lah ban ong ktien uwei ba long transparent. Hynrei kaba sngewsih ka long naduh 2018 haduh mynta ngam tip la kata ki mat jingdawa ka dei kaba ka sorkar ka pyrkhat da kumwei ne balei ne ka don ei shalyndet kaba kum kata. Namar nga ïohi kane kawei ka mat, nga kren ïa kane, ïa ban ïa kane na ka por sha por. Namar hangne ruh kan don kata ka bamsap bampong, ka ïatuh ïathiam kaba shyrkhei haduh katta katta. Ko ki para ri ki para doh para snam, ha kine ki sngi ngi sakhi sharum bad shaneng ki ong, ki bun ki nongtuh, ki nongtuh kali, ki nongtuh tiep, ki nongleit dukan. Hynrei nga kwah ban kren da kaba shai sha phi ki para doh para snam ha kane ka step ka long kham shyrkhei kita ki nongtuh kiba don ha Secretariat bad ki department bapher bapher kiba bam kuiñ ïa ki mat ki jura, khamtam ïa ka hok jong u paidbah bad jong ki samla hapoh jong ka jylla baroh kawei. Kane ka khyllipmat nga kwah ban kren ban pynsngew uwei samla ne ki sngi u leh ïa kawei ka kam, u ïaid da ka lynti, poi ha ka miej kaba nyngkong pan baisa, poi ka miej ba ar ruh pan baisa, poi ka miej ba lai ruh pan baisa. Kaei kata ka baisa? Ki la ïoh la ki jong ka tulop, tang donkam sa ka baisa. Hato kata kam dei mo ka bamtuh? Hato kata ka dei mo ka bampong? Hynrei ka lyngba kane ka step nga kwah ban phah ka kyrwoh sorkar ka long ka por ka ih bad ka por ka la dawa ïa ka sorkar ka dei ban thaw kyrpang kano kano ka sel ban peit ban khmih namar kata ka bamsap bampong hapoh ka jylla baroh kawei. Ka kyntiew la kwah kata ka jingkhuid jong ka suba, ka synshar khadar ba khuid ban rah ka jingshaniah jong ki para ri para doh para snam ki nongshong shnong ba pura jong jylla. Ka kamram sorkar nga sngewbha ka dei ban leh. Kam dei ka kamram ki nongthaw aiñ ki ban leit hangtei hapoh Secretariat ne ban shong Assembly ban ïakren thep tender hangno, shna weighbridge hangno, buh gate khyrdop hangno lum khajna. Nga sngewbha ka dei kamram jong ki ban thaw ïa ki aiñ ki kanun ki ban ïada ban pynneh pynsah ïa ka jaitbynriew baroh kawei. Ka kyrwoh kaba shai nga sngewbha ka sorkar kam dei ban ïalehkai ïa ki issue jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Mynne mynstep shuwa ban poi hangne na wan na ïing, shen poi hapoh Sohson nga la i lypa kita khynnah skul jong sorkar ki ryngkat bad uniform. Poi Khyndailad ruh ryngkat bad khynnah skul ryngkat bad uniform. Poi hangne ruh kumjuh. Nga buh ka jingkylli, ka don jingïakhih aïu mynta ka sngi? Balei kim phah kita ki uniform shatei shapoh ki border bapher bapher kiba ju ïatyrha na ka por sha ka por? Shah thap uwei u dkhar hangtei hapoh Jaïaw, wan ïaid syndon da u DGP. Balei kim leit ïaid kjat shapoh border? Nga sngewbha ong teng teng ka jingleh ka pynbitar ïa ki samla ki sngi. Ka kyrwoh kaba shai nga buh kane kawei ka kwah ban ong. Ngi shu sngap jar bad ngi la long ïaishah na ka por sha ka por. Hynrei nga sngewbha ong ngim don tiar, ngim don suloi, ngim don kuli. Hynrei nga kwah kren kaba shai sha phi ki samla ka long ngi don tang ka snam bad ka jingim ban aiti ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ki nongbuh jingkylli kine ki sngi ki ong ki seng balang ki long ki nongpynkulor ba shnong, ki seng balang ki pynthut ïa ka shongsuk shongsaiñ. Nga kwah ban kren na kaba shai sha kita pyrshang ban wad kjat ïa ki samla kiba ju khih ju ksar namar ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Dang lah ne shah kynnoh ki nongpynkulmar shnong tang ban im ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Nangne shakhmat wat nang tieng, wat nang salia, la phi ban jam na ki lynti na ki them jong ka jingïap. Hynrei tang kawei ngi dei ban kynmaw, ka jaitbynriew kan ym ïap lano ruh. Ki bun kiei kiei ki jingtyrha ngin sa kynduh ha ba ïaid lynti jong ngi na ka sngi sha ka sngi. Hynrei kum ki dkhot jong ki seng balang bapher bapher, nga sngewbha ban ong ka malade ngin ïa buh noh sha ka shadien, hynrei ngin buh ïa ka thong ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Kam bakla namar nga ïohi kata la sdang ruh ban sabotage ïa ka jingïaid lynti jong ki seng balang bapher da kiwei pat ki lad ki lynti ban theh umphniang ïa ka lynti. Hynrei ki samla kiba shynrang kiba don ïa ka nongrim kaba skhem kim dei ban sheptieng, hynrei ki ïaid shakhmat. Nga kitbok kyrwiang, nga kyrkhu kyrdoh ïa phi iwei pa iwei ki kum ki dkhot seng balang bapher bapher. Ngin ïa pra nangne, kane ka sngi kam dei ba ngin shu kynmaw ban buh ïa ki syntiew shaphang ka jingkynmaw burom ïa u Tirot Sing. Hynrei nga sngewbha ban ong kaba kongsan tam ka dei ha mynsiem jong nga jong phi ban bteng ka jingïaleh la ka shim por ne ka kloi ka jingïaleh. Hynrei nga kwah ban ong katba ka jaitbynriew ka dang im, ka jingïaleh ka dang rhem bad ka dang tyrha na ka por sha ka por. March shaphrang, kloi ka ri, im slem, ïeng rasong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Khublei shibun, 1000 nguh. Khublei khublei ïa ngi. Ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia haduh katta haba ngi ïohi ïa ka jingtyllep jong kine ki nongwei ki nongar ki shiliang sepngi shatai kiba la mut ban ïuh roit wat ïa ka kamai kajih ka jong ngi hangne hapoh ka jylla ka jong ngi lane hangne ka ri Khasi baieit ki Blei ka jong ngi. Te kumta na ka liang ka jong nga kum nongïalam jong Taxi Association, nga kren da kaba shai ïa phi ki khun samla baroh, ym tang ïa phi ba don hangne, namar ba bunsien hi ki samla ki jong ngi ki ïeit jaitbynriew, ki hap sacrifice pat ïa ka pule ka puthi. Kata ka long nga mad shuwa da lade lade ba nga ruh nga sacrifice ïa ka jingpule namar ba nga ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hooid, nga pynsngewsih ïa ka ïing ka sem namar ba ngam lah ban pule kham shajrong kumba pule ki kiwei, namar ka dap ka shlei ka mynsiem. Nga ïohi ïa ka jingwan tyllep jong ki mynder shisngi ha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi. Te dei lyngba kata ka daw nga sacrifice ïa ka jingpule bad ban shakri pat na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Te kumta ko samla, phi la ïohi ki dak ki shin ki paw tyngkreiñ, to long kum u kseh ba ïaw mynjaw ka khlaiñ. Te dei halor kane ka nongrim 187 snem mynshuwa u Paiem Tirot Sing Syiem u la ïada na bynta ka ri bad ka jaitbynriew haduh kat kine ki khyllipmat kiba mynta ba dei tang ha ri Khasi ka jong ngi kiba ngi nang nud ban kam trai ïa la ka jong ka ri. Hynrei lada ngi ngam sha kiwei kiwei pat ki paradoh parasnam kiba dei na ki jylla North East ka jong ngi, kiba dei shisha ki trai ri ki trai muluk, kim nud shuh wat tang ba kin kam ïa la ka jong ka ri kum ka ri ka jong ki. Te dei lyngba kine ki dienjat kiba kine ki riew rangbah kiba la ïohi jngai, kiba sa pynphrang pat ïa ngi iwei pa iwei bad haduh kat mynta ba ngi sa lah pat de ruh ban kam trai ïa la ka jong ka ri, ïa la ka jong ka ri, ba ngi lah ba ngin leh kat kaei ka kam kaba ngi kwah ban leh ha la ka jong ka ri ka jong ngi. Kumba ngi ong, kumba ngi pyrta na ka por sha ka por, ha ri la jong katba mon. Te dei kita kine, dam dei lyngba kum u Syiem Tirot Sing, dam dei lyngba kum ki samla ïeit ri ki jong ngi, ki nongïalam kiba la ha shuwa, kiba la ïohi shuwa ïa ka sngi u bnai ban ïa nga ïa phi, dam dei lyngba kita ngi ruh ngim nud shuh ban ong ha ri la jong katba mon. Dei kata. Te dei halor kane ka nongrim sa shisien nga kyntu khnang ba kan eh rngiew biang ka jaitbynriew sa shisien, nga kyntu ïa ka sorkar lyngba ka Arts and Culture Department ba kan wanrah noh ïa ka rngiew ka rwiang jong u Syiem Tirot Sing nangtai napoh Dhaka sha kane ka ri Khasi baieit ka jong ngi, khnang ba ka jaitbynriew jong ngi ruh sa shisien kan ïeng rasong kumba long u Paiem Tirot Sing, ka mynsiem shynrang ka jong u. Riew. Ngi donkam ban tip, ngi donkam ban kynmaw ïa ka mynnor khnang ba ngin lah ban pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Balei nga ong ïa kane? Namar shibun ki daw ba ki kam ne kita ki issue ba ngi kum ki jaitbynriew ngi ju kren na ka por sha ka por. Hynrei teng teng da ngi kren ïa kita ki jingdonkam kum ka jaitbynriew, ki daw ba kiba ap, kiba ma ïa ngi kum ka jaitbynriew, teng teng ka don ka jingïasuk, ka jingïapher jingmut hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Namar balei ïa u? Baroh ngim tip ïa ka mynnor bad ngim lah ban pynskhem ïa ka bynta. Balei nga kren ïa kata? Kum ngi kum ka jaitbynriew jong kane ka Bri u Hynñiewtrep, ïa la kha shuwa, la kha shuwa ïa ka ri India ne la kha shuwa ïa ka ri Khasi? Ha ki snem 1800 u Syiem Tirot Sing u la mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa ka jingshah thombor ha kita ki dohlieh. Hynrei ngi i ba ka jingïakhun na bynta ban ïoh laitluid ïa ka ri India ka dang dei ha ki snem 1900. Te kane nga kwah ban pynsngew sha phi mynta ba kane ka dei ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshemphang ne ka jingpynïaid lynti jong U Blei, ngam tip ba balei ka pynlong ïa ngi kum ka jaitbynriew ban ïasnoh kti bad ka ri India. Baroh u dkhot jong ka jaitbynriew jong ngi u dei ban tip ïa kane ka history ba la kha shuwa ïa ka ri Khasi ka jong ngi, ka ri ka Bri jong u Hynñiewtrep. Ba hadien ngi sa ïasnoh bad ka ri India. Ngam kwah ban phai dien ba ngan pynkulmar jingmut ïa ki khun samla ne kum ka jaitbynriew. Hynrei ngi shim beit ka dei ka jingpynïaid lynti jong U Blei. Hynrei kumno pat ba ngin ïada ban pynim ïa kata ka riti, ïa kata ka dustur ka jong ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew. Namar balei ïa u, balei haduh mynta ki mih ki khun samla bad kumjuh ruh na ka ngi kum ka, na ka liang jong ki seng bhalang na ka por sha ka por ngi ïakren ïa kata ka issue mynder ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew. Ngi kham dawa da kano kano kawei ba ngi long ba ngin pyrshah ïa kata ka mainland India ka jong ngi ne ka ri India ka jong ngi. Hynrei ngi dawa ba ngin ïoh ïa kata ka hok, ïa ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ha kane ka ri India. Balei nga ong ba ngi donkam ban tip ïa ka mynnor khnang ba ngi lah ban pynskhem ïa ka bynta? Khnang ba phi baroh ki khun samla kiba dei ki khot jong ki seng bhalang, da ka don kata ka jingïapher jingmut, ka jingshah kren. Namar balei nga kren ïa kane? Wat haduh mynta mynne ngi kum ki seng bhalang ngi dang hap ban ïaid na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ban pynsngewthuh ïa ki paradoh parasnam jong ngi kaei ka jingmut jong kane ka aiñ ban ïada ïa ngi kum ki jaitbynriew na ka jingwan bhoi shnong jong ki khlad jait nabar. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyntu ïa phi baroh ki samla kiba dei ki shipai jong ka jaitbynriew ban pynskhem ïa lade da ba ngi tip ïa ka mynnor ba ngin pynskhem ïa ka bynta ka jong ngi. Namar balei nga peit ki aiñ kiba la pyntreikam ha kane ka ri India, khamtam ka jingwan jong ka CAA ban ailad ïa kita kiwei ki riewngeit na kiwei ki ri ban wan ban long kita ki nongshong shnong jong ka ri India. Bad nga ïathuh ïa phi, kaba ma ïa ngi kum kane ka Ri Lum Khasi ka jong ngi, ïa ka state ka jong ngi, ka dei balei ïa ba ngi ïajan bad ka Bangladesh. Lada ngi ailad ïa kita ki riewngeit Hindu ba kin wan sha kane ka ri ka jong ngi, ngi kum ka jaitbynriew ba rit paid ba don tang ba 18 lak ei mynta, shaei ngin shah, shaei ngin jah? Dei na kata ka daw na ka liang ka jong ngi ngi dang pynskhem haduh mynta ba ngin ong ba da lei lei ruh ha ka jylla ka jong ngi phin ym lah ban pyntreikam ïa kane ka CAA. Sngi ba phin jied ïa kita ka presidential candidate jong ka ri India, shim ïa kane ka kabu jong phi ba phin vote, ne phin jied ïa ka da ka condition, da kaba pynshong nongrim ba ka president jong ka ri India ka dei ban ithuh kyrpang ïa kita ki mat ki jingdawa jong ngi kum ka jaitbynriew. Nga kwah ban kyntu shisha ïa kine ki MLA ba kin da leit ban vote, kin vote da kita ki condition ba kin kyntu ïa kata ka president jong ka ri India ba kan pyrkhat lem na mynta kine ki Katu ka por bad ki nongwei kita ki dohlieh ban ïeit bad ban ïakhun ïa ka bynta ka daw ba jong ka ri ka jaitbynriew. Da kynmaw ko khun samla ka Ri Hynñiewtrep, ngim dei ban tip ïa kata ka CrPC lane ïa kata ka IPC. Ka mynsiem shynrang kata ngi dei ban don. Dang shen ki dang don ki nongwei kiba wan tyrwa da ka spah ka phew ïa ki dkhot jong ka jaitbynriew tang ba kin ïoh ban ai license ïa kane ka casino hane ka jylla ka jong ngi. Ngi na ka liang ka jong ngi kyntait war bad nga ong ïa ki, balei phi pynkloi ban pynwan kum ïa kita, balei phim kren ïa ka ILP, balei phi ong ba ki buh deadline ha ka August ïa kata ka casino. Ngi buh ka dak jingkylli kylla ïa kito ki briew jong ki political party bapher bapher. Nga ong ïa ki ba ïa kren shuwa ïa ka ILP, ngin sa ïa kren ïa kiwei kiwei ki issue kiba phi mut ban die tad ïa kane ka ri kaba ïeit. Kiba kumba jia mynshuwa ki jia, lada kam dei kumjuh, hynrei lada ka rukom kam long kumjuh, hynrei ka jingthmu ka long kumjuh. Dei halor kata ka nongrim, namar ban ong ïa phi, ka revolution hi kam dei tang shi sngi ar sngi, shi bnai ar bnai, lane shi snem, lane tang 10 snem. Kam ju don ka revolution kaba kloi ha ka jingïakhun. Wat ka independence ka India ruh ki ïakhun da ki phew phew snem. Kino kino ki ri baroh ki ïakhun da ki phew phew snem. Wat ka revolution jong ka jaitbynriew hi kan ym kut, namar ba ki khun samla hi kin dang mih shakhmat ban ïakhun na bynta jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad kum kane ka sngi ka long ka sngi kaba ma ngi dei kynmaw tympang ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka dei ka ri umsnam u ñi u kong, ka ri jong ki khyndai bah ryntih. Bad kumba la suit la shor da ki mynbarim naduh Paiem Tirot Sing, ma ngi ruh ngi dei ban bud ïa ki dienjat jong u. Ngin hap ban long Tirot Sing ma ngi ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Te tang na kine ki kyntien, mat shaphrang khlur ka ri, im slem u paid ki briew Hynñiewtrep, to U Blei un kyrkhu lang ngi baroh. Khublei shibun. Ïa kita ki mynder, ïa kita ki poi ei kiba wan ban knieh ïa ka hok longtrai jong ngi ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ym banse ba ki paidbah, ba ki khun samla ki hap ban mih shakhmat ban ïakhun pyrshah ïa kine ki bor kiba sniew kiba wan ban ïuh raij ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi ju pule ha ki kot kiba pher bapher, ngi ju pule ki history jong ka pyrthei naduh mynshuwa mynkulong mynkumah. Ngi ju ïohi ba ki don ki syiem kiba khraw ba khraw. Bad kine ki syiem bad kine ki hima ki don la ki jong ki shipai lane kumba ki ong ha ka ktien phareng kata ka standing army. Kaba mut ba ki pynrung kam ïa ki briew ban long shipai ban ïada ïa u pud u sam jong ka hima. Hynrei lada ngi peit ki don pat ki hima, kum ngi peit hapoh South America, ki hima Inca, lada ngi peit ïa ki hima kiba bun hangne hapoh ka Bri Hynñiewtrep, kum ki hima Sutnga, hima Khasaw Phra, ki hima Shillong, ki hima ki hima maharam bad kumta ter ter, kim ju don kata ka standing army, lane kim ju don kita ban ong ba mano ba kwah ban rung shipai, ïoh ka hima ale rung ban long shipai, ba ngin ai training ïa phi, ba ngin ïakhun pyrshah, ba ngin aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta ka bha ka miat jong ka hima, ka ïit ka hima. Hynrei naduh kito ki por kiba mynshuwa, ka jaitbynriew ka jong ngi baroh kita kiba long able bodied, kynthei bad shynrang, ka mut kiba biang, kiba don, kiba biang ka khmat artylli, kiba biang ki shkor, kiba biang ki kti, kiba biang ki kjat, ki hap ban long kita ki shipai ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Lada u nongrep u dang puh lyngkha, lada u mistri u dang trei, u dang shna ïa la ka jong ka ïing. Hynrei tang shu wan u sangeh ban pyrta hoi kiew mih, namar ba la wan ki nongshun, phi hap ban ïada ïa la ka jong ka hima. Ka mut u nongrep un ïeh u mohkhiew bad un sei ka waitlam, un sei ka stieh, un sei u khnam, un sei ka ryntieh, un sei u sum ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ha kine ki por, ha kane ka juk kaba mynta ruh ngi ïohi hooid ba ki don kita ki shipai kiba don ki tup ki man ki suloi, da ki police kiba ngim ithuh ithaw shuh, ki la bat da ki lathi, ki la kah ïa ka dur ka dar la jong ruh ban ong ban ai jingïada. Hynrei kine kim lah ban ai jingïada. Dei halor kata ka nongrim ba ma nga ma phi ngi hap ban ïeng hangne mynta ka sngi ban pyni, ban pynsngew ba lada kita ki bor kiba dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi kim lah ban ïada, ma ngi ruh, ma ngi, ngi man sing ngi hap ban mih ban ïakhun na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, wat ban kheiñ ruh ïa kata ka aiñ, khnang ban ïada pat ïa kata ka aiñ ka kanun jong ka jinglong trai ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki kompani ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh, bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei. Ka janmiet hi ngi la ïoh ka call na DHS ba ki ong ïa ngi ba wan ïakynduh, wan ïakren bad ki. Te mynta sngi hi phi i kumba ngi don mynta hangne DHS. Ngi la dep wan ïakren mynne, ngi sngewthuh ngi shong meeting mynne bad i Joint MD. Nangta bad i program manager jong ka NHM, i Bah Kmen. Ngi la shong, ngi sngewthuh ba i ma ki kim lah ban shim kano kano ka decision. Ïa ba ïa kaei ka jingkren jong ki ngin pynpaw, ngin sa pynpoi kata ka message sha ki ba heh. Namar ba i MD ruh im don shane, ïa ong da kumno kumno, namar katkum ka jingong jong ki mynne ba ngi don meeting bad ki, ki ong ba MD un sa wan la sngi Monday, te khot ïa ngi ba ngin ïakren la sngi Monday 9:30. Kata ka dei ka jingkwah jong ngi ka dei beit kata hi, namar kumba ngi la dep pynbna paidbah ba 72 kynta ngi ai por, te ngi i ba kam poi shaei shaei ruh, te ngi sngewthuh ba la sngi Monday ruh ngi tip, ka jingkwah jong ngi ngi kwah kren bad ka sorkar lade. Kane ka NHM jong ngi, kane NHM dei ka la hap na ka central, te ngim, jingshisha ngim kwah ban kren tangba ngi burom ïa ki, lada ki khot ngi wan, ngi wan ban ïakren, tangba ngi sngewthuh ba, namar balei katkum ka jingrai jong ka House ba lada ngi la ai por 72 kynta, te da kaba burom ïa ki paidbah ruh baroh hi ba ka jingstrike jong ngi kan sdang, long ka jingïohi jong ngi mynta ka long beit ba ngin sdang beit noh ïa kane ka strike jong ngi. Tangba kata ka long ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah ruh ngin sdang beit naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep. Ka strike jong ngi ngin sdang, ba ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik la sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tangba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka i MD ha ka 9:30 ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na kato ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Te lada ka seisoh, ngin sa stop ïa kata, ngin sa leh kaei kaba donkam, ba ngin da dei ba ngin call off, ngin sa call off, tangba ka meeting kane ka strike jong ngi ka sdang beit 4 baje mynstep. Te ngin ap ïa kata ka meeting, after ka meeting, kaei ka outcome kaba mih na kato ka meeting, te ka ambulance kan sa khih hadien kata, namar ba ki ambulances ki don ha ki different location, ha ki location bapher bapher jong ka Meghalaya baroh kawei. Te ynda dei ba ki donkam ba ngin pynkhih ïa ki ambulance, te kin wan beit baroh sha Shillong ruh, kin sa wan hadien jong kato ka meeting. Te nga shu kwah ban ong ruh mynta ka sngi ba u state head jong ngi nangtei u pynmih, u ong ba u request ïa ngi ba ngin ym ïoh ïa kata ka strike, pyrkhat ïa ki paidbah. Te mynta ba ngi leh ïa kata ruh dei ba ngi pyrkhat ïa ki paidbah. Nga shu kwah ban batai hangne khyndiat, ïa kata ka jingong jong u state head ba kan ktah ïa ki paidbah. Da pyrkhat ïa kata lei da ka jingdon jong kane ka company ka la ktah ïa ki paidbah naduh mynno. Ha, kane ka jingong jong ngi ba ngin strike, ba ngin strike mynta lei ka long open, ngi pynthing ngi pynshai paidbah beit ba ngin ym treikam shuh. Tangba ka jingbym treikam jong kane ka company lei ka la sdang naduh u bnai March naduh ei haduh mynta ka long indirectly ka jingstrike lei dei ka la strike lypa na kata ka management hi. Ka jingstrike lei ka la long lypa na kane management namar balei ki paidbah kim ïoh ïa ka service kaba pura. Kata ka dei ka insight jong ka company ba kim lah ban provide ïa ka service kaba bha. Namar balei ka jingduna ki manpower kumba ngi la mention ha kito ki media kiba ngi kren mynta kane ha ki naduh 1 tarik u bnai July mynta kane 12 tarik ngi la kren la pynshai paidbah kumta kata lei ngi kwah ban ai kata ka message even ïa kine ki management ruh. Phi request ïa ngi kata, kata dei ka jingflop dei ka la dei lypa na phi sha hi na ka management ba ka jingstrike lei ka la sdang na phi sha ym na ngi. Kane ka long ba ka demand jong ngi hi na ka liang jong ki nongtrei 108 ngi demand ba ka sorkar ka dei ban shimti ban pynïaid hi noh ïa kane, halor ki nongrim ka long ba ka pisa 100% ka dei jong ka state government. Te mynta pat ka ai pynïaid ha kane ka company. Kane company GBK ka wan ban pynïaid hangne ka shu long noh tang ban shu ïarap ban sam tulop. Hynrei ban ong ka management ruh kam dei shuh. Ka la na dong sha dong ngi la leh hi ngi kam ki jam. Ka shu long noh ban pynsam tulop ïa ngi, ka sam ruh la ban ong noh ka sam lai bynta. Ka mut ka sam ki office staff ïa ngi, ki field staff bad ïa lade. Bad kata ka share kaba heh lei ka shim ïa lade. Mo, kumba ka long mynta ngi tip ba kane ka funding jong ka state government ka la poi sha ka 12 klur duna ei ei, approximately. Te annually 12 klur duna ha ka shisnem. Namar balei ka la ai additional fund ha u bnai January ba la dep, ka la ai additional fund biang. Te kata ka 12 klur duna ka la long enough money ïa ka state government ban pynïaid ïa ngi. Trei shitom, trei minot. Namar khlem da trei minot, khlem da trei shitom, phin ym poi pat shi bynta kiba phi hap ban ïaid ka jingduh phi. Hynne ka sngi 16 tarik u Naitung 2022, ka National People's Party Youth Wing jong ka Mawlai Block ka la pynlong ïa ka jingïalang ai khusnam sha ki 76 ngut ki khynnah samla kiba la pass bha ha ki eksamin klas 10 bad klas 12, ïa kaba la tip kum ka Mawlai Constituency Academic Award 2022, kaba la long ha Auditorium Polytechnic Mawlai, Kynton Massar. Ha kane ka sngi u Bah Teibor Pathaw u la long kum u kongsan ha ryngkat ka jingïadon lang jong u Vice President ka NPP Mawlai Block, u Bah Khaiñ Hadia, u President ka NPP Youth Wing Mawlai Block, u Bah Joe Marbaniang, u President ka NPP Mawlai Block, u Bah Shem Khongsngi, ki kmie ki kpa jong ki khynnah bad kiwei kiwei de. La pynshongshit ïa kane ka sngi da ka jingrwai na ka Kong Miliana Sakhar, na ka samla Chevinia Mary Lyngdoh Mawnai bad ka jingshad na ka samla Chavinia Wahlang. Haba kren kum u kongsan ha kane ka sngi, u Bah Teibor Lang Pathaw u la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ban ïohi ba hadien jong ka Kong Isawanda Laloo, ym shym la don shuh ki IAS Khasi. U la kyntu ïa ki samla ka jylla ba ki dei ban trei shitom bha bad ban minot ruh ha ki jingpule jong ki khnang ba kin poi sha ka thong. Bad u kwah ruh ban ïohi ïa ki IPS bad IAS da ki samla Khasi ki ban pynïaid bad synshar ïa ka jylla jong ngi. Beh sha ka thong ka jong phi, sha ka career ka jong phi. Da phi la settle, da phi la biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Kata dei ba donkam bha na ka liang jong phi ba phi dei ban pyrkhat kum ki khun samla. Namar this is the time ba phin focus ha ka career ka jong phi. Nga ju kren ïa kine ki khun samla kiba wan sha nga, ong, concentrate, pyrkhat, wat klet ïa ka pyrthei ne ka por, wat pat pyrkhat ïa ka pyrthei ne, pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong phi. Kaei ba phin leh ïa ka jingim jong phi. Bad hadien ba phi la settle, hadien phi la bit, phi la biang, phi la ïoh kam ba biang, ka pyrthei kan sa wan sha phi. Te ta ka daw kine ki 5, 6 snem kiba phin ïaid lynti mynta, kaba kongsan duh ka long ba pyrkhat shuwa ïa ka jingim ka jong. Mynta ngi don ka jingangnud ha man la ki academic award, ngi ïakren ïa kane, ngi kwah ïa ki khun samla jong ngi ba kin mih ban leit ïakhun ïa ki civil service, ba ngin ïoh ïa ki IAS, IPS hapoh ka jylla ka jong ngi. Namar mynta hadien jong i DC jong ngi ba don mynta, i Kong Laloo, ngim don shuh ki khynnah Khasi ki jong ngi ki ban pass ïa kane ka services. Ngi sngewsih. Ngam pynrem ïa ki khun samla, namar don ki khun samla kiba la nang la stad. Ka Mawlai constituency lei ngi ïathuh ïa phi ka dei ka constituency kaba bun bha ki khun samla kiba la nang la stad. Tangba ngim don ka lynti pat ïa ki kumno ban ïalam. Ka Mawlai ka la pynmih arngut ki chief secretary. Bah Miljala bad i Bah Win Pariat. Ngi donkam shuh ban pynmih na kane ka constituency ka jong ngi kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ngi sngew donbok ba kane ka por mynta kum ka seng NPP ngi ai ïa phi ïa kane ka khusnam. Ka long ban pynshlur ïa kito kiba la jop ha ka jingïaleh jong ki ha kane ka kynti mynta, ba kin nang ban ïaid shakhmat, ba kin nang im shuh sa ïa kawei pat ka award kaba dang ap ïa ki na ka bynta ki jingpule jong ki ba kham shajrong. Bad kan long ruh ka jingpynshlur ïa kiwei pat ba kin ïohi ba kitai ki ïoh, nga ruh nga dei ban ïoh. Ban ïoh ïa ka donkam ka jingtrei shitom, donkam ka jingminot, donkam ka jingtrei, namar khlem ka jingtrei shitom lehnohei ym don u briew ba lah ban shu ong, ban shu pyrshang, ban kamai, ban ong hangne ban ïoh ei, namar ba dei namar jingtrei shitom ba kiei kiei baroh ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Da ka jingangnud ban pynshlur bad ban ai mynsiem ïa ki khun samla ba kin nang bteng ban leh bha ha ki jingpule ba kham shalor, ka Seng Samla Nongpoh Proper mynta ka sngi ka 16 tarik Naitung ka la ïoh ban pynkup burom ha ryngkat ki jaiñ bad ki mementos ïa ki 16 ngut ki samla jong ka shnong Nongpoh kiba la pass bha bad wan ha ka kyrdan kaba nyngkong ha ki kyrdan pule SSLC, HSSLC, BA, BCom bad BSc jong u snem 2022 kaba la pynlong ha ïing Dorbar Hall Nongpoh. Haba ai jingkren ha katei ka sngi, na ka liang ki nongkren ki la ai ka jingïaroh ïa ka Seng Samla Nongpoh ba ka la lah ban pynlong kum kine ki program kaba long kum kawei na ki dak ban ïohi bad ban pynpaw ïa ka jingtrei minot jong kine ki samla pule. Shuh shuh ki la ai mynsiem ruh ïa ki samla pule ba ki dei ban nang ïai minot shuh shuh, ba kin nang ïai shemphang ha ka jingim ka jong ki bad ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingtip ïa ka akor ka burom. Bad ki la ong ruh ba ka jingnang jingstad kaba ngi ïoh ngin sam lang ha ka imlang sahlang kaba ngi don, bad lyngba kane ngin lah ban ïarap ïa ki para doh para snam ban kyntiew lang ha ka jingim ka jong ki. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingwan ïashim bynta lang da u Paiem Wanphrang Syiem Nongshai, Sirdar ka Hima Khatar Lyngdoh, u Bah Sylvester Mynsong, Rangbah Shnong ka Nongpoh, Samla Anthony Suchiang, General Secretary Nongpoh, Bah Ricky Cooper Pathaw, General Secretary ka Synjuk ki Seng Samla Shnong Seng Kmie, Bah Johnny Mawrie, Chairman ka East Khasi Hills Unit, ki kmie ki kpa jong ki samla pule lem bad ki dkhot jong ka Seng Samla Nongpoh. Ngi dei ban pynklet pat ïa katei ka tyllai. Khublei ka Synjuk Seng Samla kaba wanrah ïa ka pyrkhat ka pyrdaiñ, ka jingitngai, u klong u skaw uba ngim ju klet ba ngi mih na kata ka jaka. Te ha kata ka por kaei kaba nga ngi ka long ba ki samla pule kumba la ïakren naduh mynne, kane ka jingstad kaba ki ïoh kam dei kong tang ka jingstad ba ngin ïoh, ka mut ngin ïaid beit bad ngin ïaid laitluid ïa kiei kiei baroh. Hynrei kynmaw ka mut ba ka jingstad kaba nyngkong eh kaba ngi ïoh ka dei ka longïing longsem kaba i mei i pa jong phi, i mei i pa jong ngi ki ai. Bad kata ka jingnang jingstad ka long ka akor ka burom, kumno ba ngin trei, kumno ba ngin long ka jingkyrkhu ha ïing ha sem. Bad to kine ba la trei shitom, to nang ïa trei shitom ha ka jingpule jong phi, bad to long ka jingkyrkhu kein ha ka imlang sahlang, ha ki para paralok ki jong phi ba pule, ha ki shnong thaw kiba duna ka jingnang tip, ma phi phin long kita ki nongïarap lem ïa ki. Bad ha kane ka sngi nga kitbok kyrwiang ka Seng Samla Nongpoh kaba la shim ïa kane ka jingkitkhlieh ban kyntiew ban ai mynsiem ïa kito kiba la trei shitom bad nang ïai trei shitom, bad ki soh jong phi kan long ba kiwei kin ïohi ba phi long kiba sliang da kiwei pat lyngba ka jinglong ka jingim jong phi. Kum shi bynta ban pynsngew ïa ka jingpyrshah halor ka jingkyrni jong u drugs bad ki jingdih basniew, ka Seng Samla Catholic Mawlynrei ka la pynïaid ïa ka marathon bad ka inter-house football bad basketball competition ha ka 16 tarik u Naitung 2022 ha ka jingïadon lang Jong i Bah Ornel Pyngrope, i Rangbah Shnong, i Bah Rollis Marboh, i Rangbah Balang bad ki katto katne ngut ki nongtreikam Balang Katholik Mawlynrei. Kumba 50 ngut ki samla ki la wan shim bynta ha ka marathon ha kaba i samla Wasan Marboh i la wan banyngkong na ka liang ki shynrang bad i samla Venetia Passah na ka liang ki kynthei. Bud sa ka football bad basketball competition ha ka por mynsngi. Ïa ki bad ban pynsngew ha ki ba ka dang don ka jingkyrmen, ba ka dang don ka lad ka lynti ba kin lah ban im ka jingim kaba bha ryngkat ka jingïakyrshan lang na ka liang jong ngi kum ki samla. Katholik, ki para dkhot jong ka seng samla. Nga sngewtynnat ban ïadon lang ruh phi sha kumne ki khun samla jong ka balang. Ba phi ïashim ïa kane ka bynta ka lyngkor ban kyrsiew thik ïa ka jingngop ki katto katne ki khynnah shnong jong ngi kiba dei na kane ka shnong kiba la sdang ban ngop ha ka jingdih drugs. Te ka jingpynlong jong phi sha kum ïa kane ka la long kum ka awareness program bad ka jingkyrsiew thik ïa kine ki khun samla kiba la ngop ka dei ka lynti kaba bha ïa nga sngew ban ai ka jingïaroh kaba shikatdei ïa na bynta ka jingshim bynta jong phi sha kane ka bynta. Bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Ka Madanrting ka kylla long ka census town kaba nyngkong eh ban mad ïa ki jingmyntoi kiba wan lyngba ka skhim Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme lane ka skhim 100 sngi. Ka jingïoh jong ka Madanrting ban ïoh lang noh nangne shakhmat ïa ki jingmyntoi jong ki skhim 100 sngi ka dei da ka jingïakhun bor ba u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma ban ïakren bad ka sorkar pdeng namar kitei ki jaka kim ju ïoh jingmyntoi ne ki skhim pynroi na ka tnat pynroi sor lymne na ka tnat pynroi nongkyndong. Na ka liang u MLA ka thaiñ kum ka dak ban leh kmen halor jong katei ka jingshah kynthup lang ha ka skhim 100 sngi, hynnin ka 15 tarik u Naitung 2022, u la plie ïa u mawsahnam ha ka jingïalang kaba long ha Madanrting. Ha kane ka sngi la ïadon lang ruh naduh u MDC ka thaiñ u Bah Latiplang Kharkongor, ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo, ki Block Development Officer bad ki nongïalam shnong. Kaba nga kham sngewtynnat ka long ba phi la ïoh ban bylla na shnong ha shnong. Ym donkam ban mih shabar, phi la ïoh ban ïatrei minot hapoh dong hapoh shnong jong phi. Bad hangne la pynmih lang ruh ïa kine ki skhim kaba phin shai, ka mut hangne ka mih ka PMAY Gramin. Kane ka long shi lak laiphew na ka bynta kawei ka longïing ban ïoh ïa ka ïing duduk. Kynmaw bha ïa kane. Kane ka long shi lak laiphew phin ïoh na ka bynta ban shna ïa ki ïing ki sem ki jong phi. Ka long ka burom bad ka jingkmen ka jong nga haduh katta katta. Te dei namar kata to ngin ïa pynkylla ïa ki ïing kiba jot ba pei. Kin ïa ryngkat lang bad kiwei pat ki ïing. Kata ka dei ka jingangnud ka jong nga. Bad ha kajuh ka por ngi don kane ka National Rural Livelihood Mission kaba hap lang hangne ïa ki longkmie ba kin thaw ïa ki self help group. Kynmaw bha ïa kane, ki longkmie kiba don hapoh shnong phin ïoh ban thaw ïa ki self help group ïa kaba phin sa ïoh ïa ki bynta ki jingbit jingbiang ïa ka skhim pisa ïa kaba phin lah ban trei ban pynbit pynbiang kum ka group jong ki longkmie hangne hapoh Madanrting. Bad ngi don ïa kane ka Swachh Bharat Mission Gramin. Kane ruh ka dei kawei ka lad kaba biang tam ba ngin ïoh ban shna ïa ki paikhana, ban shna ïa ki toilet, la ka long hapoh ka shnong ne la ka long na ka bynta jong ki longïing longsem ki bym don ïa ka paikhana ba biang, mut lyngba jong kane phin ïoh ïa kita ki jingmyntoi kiba shikit lyngba jong kane ka project. Ha ki snem la dep, ngam kham shi khmih lynti ba kane ka skhim kan rung kane ka shnong. Nga ai khublei ïa MLA ba la trei shitom, ba long ruh concern mynta ka sngi kane ka sngi. Ba la trei shitom, kum long i video mynne, la leit shaduh Delhi. Kane ka dei ka central scheme kaba la wanrah na bynta ka jingmyntoi khamtam ïa ki longïing kiba duna ïa ka ïoh ka kot ban ïarap na bynta ka jingtrei ba la 100 sngi. Ka long kaei kaei ka jingkyrkhu Namar ka shnong kim baroh ting baroh kawei. Ma kane ka nang hap hapoh ka Nongkrem constituency. Nga ai khublei ïa me ba la trei shitom. Naduh ba la jop haduh kine ki sngi ngam i ba shong thait. Hapdeng ka lockdown ruh la ïaid bun ki jingïarap na ka liang u MLA ka jong phi na Nongkrem constituency Bah Lambor. Bad haduh kine ki sngi ym shym shong thait. La wanrah ïa kane ka skim ruh ka long ka jingmyntoi na bynta paidbah. Namar balei nga i ki nongkam ruh ki development kiba pher bapher. Namar balei ngan ong ïa phi, lada kem ka development ruh ngin ym ïaroi ïa par ha kane ka shnong ka jong ngi. Ngi nongkam ka development, nga ai khublei ïa u MLA jong phi ba la wanrah ïa kane ka skim. Ba ka dei sha ka dorbar shnong, ka executive committee ban trei shitom hangno pynah kum long i BDO mynne. Ki nongkam ka development poh shnong ba bun bha ha ki umbam umdih, ha ki surok lynti syngkien, ha kiwei kiwei bynta ruh. Kane ka shong ha ka jingtrei shitom jong ka shnong ban submit ïa ki skim hapoh ka office jong BDO. Te kum long i madam mynne, Deputy Commissioner, ka shong ha ka shnong ban submit ïa ki skim, na ka skim hapoh block, C&RD block, ki bun ki skim, ka shong sa ma phi ka dorbar shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat jong phi, khamtam MLA jong phi. Ki heh ka Meghalaya Pradesh Trinamool Congress ba kynthup u State President u Bah Charles Pyngrope, u Assistant President u Bah George B Lyngdoh, u Dr. Mukul Sangma uba long u nongïalam ka liang pyrshah hapoh ka Assembly, ki MDC na Ri-lum Garo, ryngkat bad kiwei pat ki nongïalam nalor u Dr. H.H. Moorman, u kyrtong ban ïakhun na ka Jowai Constituency, hynne ka sngi ki la hiar ha Laskeiñ ban pynïar ïa ka tnat treikam hapoh ka Fort Mowkaiaw Constituency ban pynbna ïa u Lasting Suchiang kum u kyrtong ka Mowkaiaw u ban aireng ha u snem 2023. Ïa u Lasting Suchiang la pdiang burom da u State President u Bah Charles Pyngrope, uba la kyrpad ruh ïa ki paidbah ban ai ka jingkyrshan ba pura ïa u khnang ba un lah ban wanrah ka jingkylla ha ka jylla. Kumjuh ruh na ka liang u Lasting Suchiang haba pan jingkyrshan ïa ki paidbah u la ong ba kane ka kam dei kaba u la angnud naduh ka mynsiem ban shakri ïa u paidbah, ym ba u don da kawei pat ka jingthmu. Namar na ka bynta shimet hi bad na ka bynta ka ïing ka sem u la biang. Hynrei namar ba u angnud palat ban rung ha ka saiñ hima sima u la ïeh noh ïa ka kam kaba u trei. Ha kane ka sngi kiba ai jingkren ki kynthup ïa u Dr. H.H. Moorman, u Bah George B Lyngdoh, u MLA ka Umroi, u Dr. Mukul Sangma bad kiwei kiba la pynsngew ïa ka nongrim jong ka seng All India Trinamool Congress bad ruh halor ka nongrim ba ki khot ïa u paidbah sha ka jingkylla. Ha kajuh ka por u la khot ruh ïa ka jingïatreilang ki paidbah na ka bynta ban ïoh jingkylla bad ba ka All India Trinamool Congress kan wan ha ka bor hapoh ka jylla Meghalaya. Ngan ha syndah jong phi ban ïalam ban pynteng ïa phi ban pynpeit ban pyntrei ka kam kaba 20 snem nga don ha kane ka rynsan ban pynjynjar ka dak ka sniew. Nga ruh nga kwah ba phi synshar ïa ngi paidbah, synshar bad ban mynsiem khnang ba ka roi ka par kan leit sha kine ki jaitbynriew jong ngi khamtam ïa ka constituency baroh kawei. Te halor kine ki nga khot ïa wer da ka jingsngewrit bad da ka jingsngewkhia mynsiem. Ba lada phi kwah ban ïohi ïa ka jingkylla ha kane ka Mowkaiaw constituency, lam shuwa ba phi ki iktiar jong ka jingkylla, lada kumba ngi ong agents of change. Haba ïathuh ba ka jingkynnoh shaphang kane ka party, ba toh ka party une ni, ka party une tai. Nga ong ïa phi ba kane ym toh ba thymme. Mynshuwa leh ïa ka party Congress ju ong ïa ki ka party dkhar. Mynshuwa. Hynrei hadien ban doh ban snam ka. Ei jui. Ïa kine ki ITMC leh, ne ni sa hynriew bnai da ïoh por ïa. Ka da poi ka por thaw vote da ong ki ka party yong i. Nga kyrmen kata da ong man ka jingpdiang yong ki paidbah ne ba ka jingskhiat hi toh kawei ka party toh wa da ithuh da ka sorkar katkam ka riti synshar ka yong i. Dei ni daw na ka liang yong nga sngewkmen na wa em kani ka party. Dei ba em man ka party ko em ïa ki leaders. Lada man ka ha ka national level, lane man ka state level, em ka ïa ki leaders kiwa ïoh, kiwa man, kiwa ïoh ïa, ym toh dei ka jylla yong i, hynrei ïa ka ri yong i hi leh waroh kawi shakhmat. Better future for our children and our grandchildren. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki kti jong i. Kwah i ïa ka lawei kaba phyrnai ïa ki khon ki ksu jong i ha ki por ba wan. I know that most of our families residing in this part of the state are farmers. Tip hi o ba kiba bun ki nongïung nongsem, ki manbei ki manpa, ki nongchong chnong ïa kane ka thaw man ki nongrep. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: Mih shakhmat ban rung ha ki kyrdan IAS bad IPS, kyntu Bah Teibor Pathaw ïa ki samla Mawlai. Naduh 4 baje ka 18 tarik Naitung yn sangeh treikam ki nongtrei 108. Ka ïakop ïasiat pynkhie im biang ïa u khnam bad ryntih ha Kynton Massar. Bad wat kheiñ sting haba ñiah kali, ïoh ngat ha ka kuna ka kait. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Ka tnat seng samla ka National People's Party, NPP, ha ka 16 tarik Naitung ka la sam ïa ki khusnam kitbok ba la jer kyrteng ka Mawlai Constituency Academic Award 2022 sha ki 76 ngut ki samla na Mawlai kiba la wan shakhmat ha ki eksamin MBOSE, klas 10 bad klas 12 ha u snem pule ba la dep. U Bah Teibor Pathaw, MDC, ha ka jingkren kum u kongsan ha kane ka jingïalang ai khusnam kitbok sha kine ki samla, u la pynshlur ïa ki samla pule ban peit shaphrang, ban pynrung ha la ka jong ka mynsiem bad ka jingmut jingpyrkhat ïa ka jingshlur ban long kiba nud ban ïakhun ïa ki jingïakop eksamin ïoh kam kiba kham shajrong kum ka Indian Administrative Service, IAS, Indian Police Service, IPS, bad bun jait kiwei kiwei ki kam ba heh ha ki tnat treikam jong ka sorkar India. U Bah Teibor Pathaw u la pynpaw ka jingbynñiaw ba la bun snem mynta ki samla Hynñiewtrep kim shym la ïoh rung shuh sha ka thup officer IAS bad IPS. Ka officer IAS ba khatduh na ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka dei ka Kong Isawanda Laloo, kaba bat ïa ka kyrdan Deputy Commissioner jong ka District East Khasi Hills. U la kynshoit ïa ki samla da kaba ong ba u khmih lynti nangne shakhmat ba kin mih bun ki samla Hynñiewtrep kiban long ki ophisar ba heh ha ki ophis jong ka sorkar India bad sorkar jylla. Minot bad trei shitom phin poi sha ka thong, u la ong. Ka Kong Miliana Sakhar, Kong Shiviana L Mawnai bad ka samla Shavinia Wahlang ki la pynjahthait bad pynïap bieit ïa ki nongsngap da ki jingrwai ba thiang bad ki jingshad ba jem jai jai. Ki nongkitkam ka seng samla NPP kiba la don lang ki kynthup ïa u Bah Khlaiñ Hadia, Bah Joe Marbaniang, Bah Shem Khongsngi, ryngkat bad ki kmie ki kpa bad ki paidbah ba bun bynlien. Pynmih na kane ka constituency ka jong ngi, kaba dei ka dohnud jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ta ka daw khlem da ngan shu shim tang ïa u bynta ka jingangnud ka jong nga na mynta u snem 2023. Lada U Blei u bit, paidbah u bit, lada nga poi sha ka thong kum nongmihkhmat, ngin pynlong competitive exam hapoh Mawlai. Ngin jied ki top 10 napoh Mawlai kiba bit, hadien ba ki pyndep graduation ngin sponsor ïa ki ba kin leit coaching IAS, IPS, khnang ba ngin lah ban pynmih ïa ki khun samla jong ngi kiban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi ba la leit, la sakhi ïa ka jingmih khubor ïa ka kynhun ki nongtrei 108 kiba don hapoh ka shatri Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union, kiba la rai ban sangeh treikam na ka jingleh kumman ka sorkar ïa ka jingdawa ban aiti noh ïa ka 108 ha ka sorkar hi, ym ha ki company ne riew shimet. Hynne ka sngi ka seng ka la leit ban ïakren bad ka DHC, hynrei kane ka jingïakren ka khlem long kaba seisoh. Bad na ka liang ka Meghalaya Emergency Management and Research Institute Workers Union ki la rai ban sangeh treikam naduh ka 4 baje jong ka sngi nyngkong ban wan, haduh ba ka sorkar kan khot ïakren bad shim rai da kawei pat. Bad naduh sngi nyngkong ha ka por 4 baje mynstep, ka strike jong ngi ngin sdang, bad ngin ym sdang, ngin ym shim case shuh. Ka Meghalaya hi baroh kawei ki ambulance ha ka 4 baje mynstep la sngi nyngkong, kata kan hap ha ka la sngi nyngkong mo, katno tarik kan hap? 18 tarik ka sngi nyngkong. 4 baje mynstep ngin ym don ba shim case shuh. Te kin shong beit ha ki base jong ki, tang ba ngin wan ïa kata ka meeting ba khot ïa ka EMD ha ka 9 shiteng ba i khot ïa ngi, ngin wan da kaba burom ïa i ruh, ngin wan ïa kata ka meeting, ngin peit ka outcome jong kata ka meeting, kaei kaba mih na katu ka meeting kaba ngin ïakren bad i. Ka Seng Samla Kynton Massar SSKM ka la pynlong ïa ka jingïakop siat khnam Inter Mawlai ba ar sngi lynter ha ka 15 bad 16 tarik Naitung ha madan Umsohlang Kynton Massar. La wan ban ïashim bynta na ki kynhun jong ki san tylli ki shnong ka Mawlai. Ka Seng Samla Kynton Massar ka la pynlong ïa kane ka jingïakop ban pynkhie im biang bad ban kyntiew ïa ka sap ïa siat khnam. U President ka SSKM, u Bah Obi Larry Kurbah, u la pynpaw ha ka jingkren ba kane ka seng ka thrang ban teh song da ka jingïaieit ha shnong ha thaw. U Bah Donboklang Kharlyngdoh ruh u la kren ha kane ka lympung kum ka jingai mynsiem ïa ki nongïashim bynta. u Rangbah Shnong u Bah Marco Mitri u la ai ka jingkren lyngkot ha kaba ïadei bad ka rong biria ïasiat khnam hapdeng ki khun u Hynñiewtrep. U Paiem Ainam Manik Syiem, Syiem ka Hima Mylliem, u la pynkhamti ruh ïa ka song jingïarap na ka bynta ka seng samla. Ha kane ka jingïakop ki kynhun kiba la jop ïa kane ki long ka ïasiat lang banyngkong Mawlai B bad Mawlai A, kaba ar bad ba lai. Kaba mynshuwa ki ïasiat hyndai, ki ïasiat ïa u maw, bad ka da don ki dien jong ki nampaliang ha utu u maw, haduh mynta ki pynneh ïa utu u maw ki da ker. Kita dei ki dak ki shin kiba teng teng ngim ïa tip namar balei ngi la klet ïa kiei kiei ki jingïalehkai lane kiei kiei kiba ngi kum ki Khasi, kum ki jaitbynriew hi ngi la jam palat ïa u pud uba. Namar ka jingkiew stet ka jingbun ki samla kiba dang sdang ban ñiah kali 4 shaka bad 2 shaka hapoh ka jylla, ka tnat pulit lyngba ka ophis jong u Superintendent of Police ka pynkynmaw biang sa shisien ïa baroh ki nongñiah kali ba kin bud beit bud ryntih katkum ka aiñ ka Motor Vehicle Act khnang ban lait na ki jingma kiba ap ha ka surok. Ka Don Bosco Media Network ka la ïakynduh ïa u SP, u S Bamania IPS, ban ïoh ïa ki jingtip bad jinghikai.